kejong iu play ling bag ni kejong ruai penai mensiam kebing yok penyelam ling bajong ni kapur tungin penkentang ni kapur lang bagi pai so play kejong duai tungin ni duai aplay bo kupa jengi bah peneng sesien pen ko try ngi wan ni ka pendamrit ki sajat ki bekut bagi bekentang jong ma ni ka senam ko pementa ya ingo ime try namar ni kejong syakri ki bang yok ling bajong ni kapur peneng pengit scam ko try men kerku iki barok ki bang yok pendap ling Ani ko portung ini sementalang ban ruai. Yang ini kejeng ruai ke peningkong. Kejeng ruai ke bedona kot jeng ruai ke nomor ke arspa an ribu pra nak bethamai. Arspa nyupen rio nak bekamrim. Ke baong trai tuan ban kirku yang i. Da kabor kejeng IA. Kejeng ruai nomor ke arspa an ribu pra. Bat arspa nyupen rio. Trai tuan Bangkirku yangi dak jengkerku kum ulaba hangi men tatu pensle sasisian try to one bangkirku try to one Bangkirku yangi dak jengkerku kum ulaba hangi men tatu pensle ngidang am atrai ngidang am baro lang tupen tenmai trai ngis ngau ba medon hang ni kat bangi dang ya seng lang song bat ngi batu ya lamru baro par tu pen kentang he atran mentangi kerpan yulabah itu ai ngidang am atran ngidang am baro lang tupen temai try hame EIT baro met bat men sim ngi ya dem bajing I jong mikat yai tut tang hame jing so baru lang tu
besis pa arpo. Ngin penbuat pat kajing ruai kepasan spa pra kondai. Kajing ruai besis pa arpo. Ngin penbuat kepasan spa pra kondai. Tupa mameya umensi batawa Jisuhi kajing tway jonggu kung kading apa ya usyangi tupa mameya umensi tupa mameya
Teng syup an raya tu jurai, balai sepakat sau, nak bertemai, lai sepakat ar, nak berim. Bong donut jonga laga tengit, temple jong me, ai kan long. Jing raya balai sepakat sau. Donut jong ngalaka tungin, temple jong me ai kan long. Hapohan ikut rai Jesu hadopam cukup tusyong. Jing don jong me
po jung rai lai spa ar khundai nag bathamai lai spa ar pinyo nag barim men siam jonga wat lech chanya ha ki thala jong prathai jing rai lai spa ar khundai men siam jonga wat lech chanya ha ki thala jong
por kelabiang ini begini banyak seperang ya gini kejingseng yalap ya kepala penbet ningba ke evangelistic committee jong kejingseng samla jong kasih jantia Presbyterian Synod Sepngi barhaswa bangini ban beteng ya kejing syakri kejong yublai ngasngo bahaban khot na kaliang jong kebalang bakin ai shikintin arkentin yikintin priang. Reverend Chairman Peniat yang nika jingeseng hari kupor ka balang Presbyterian maulai lembar ka jingeseng samla jong ka balang Presbyterian maulai ni pediang subha ya phi baro ki ghot ki delegates jong ka KJP jong ka jingeseng samla KJP Synod Sabngi baro kitu bala poi naduk meneng ila persyang ban biang i jong kam jong phi hindri la lesi kinon kinu jong duna ngesngo ban panmap na phi hendrai ngila persyang ya bon ai ke ba nakadonut ke jongi baro te ka balang ke pedang phi baro sene ka jingeseng ya ki evangelistic committee ru jongka jeseng samla KJP Synod Sepngi ngai hublai nam ta ka jing penbet ya ne ka program ko ka jingeseng yalap jongka jingeseng samla Synod ngai hublai sesin ru ki counselors ki badan peng jongi ne ka por ki ban Shim ki kam joki hile jong ibenta yikitu ke badan ki prayer cells yaki delegates nagi babun ki jingeseng samla nataki choiru nagi jeseng samla ki ba pher baru yikitu ki ban ai ki jingruai pen rehemen sim ti kum ka balang ngi pediang subha ya pilang baro yikitu ki ba sa padi gitu ki bam sa ru kum ju pinkan mau bakadonut ke jongi ka don lembat pi pin sngu trai yani ka balang kum la ka jong hi badi ki jingdon kam ka jong pi pin sngo ba ban pin sngo hangi lani ki volunteers nam da ki jingdon kam ka jong pi ban ngin persyang ban penbiang ita kat kum ka jingla ka jongi kat bala ei tu blei un kur khu ye pi un kur khu ni ki jing seng lang ka jongi bada ka ni por ngan ai ka ti ka jing khu blei i pastor belongi chairman te nriswa kata ngabo nong gi ngobei bagi dan bun kinong keren bagi ban ai paper bagi ban ai ni kapor jonga ni ka jinge sengelap nadu mentaka sngi ado ko sngi blei ka ban wan ti ngit skambu blei un don lem don ringkat bat kiru kumju bat ka jinge seng yalap ka jungi kan long ka ba job bat ka ba ai museum bat ru ka ban pensa jing kan mau yangi bat kham tam baga jing em ka jongi kan ya dei bat ka mon ka jung blei kumba ka long ka jing tmu jong ni ka jing seng yalap te khani ko por nga kerpat yaki khot jong ka balang maulai kat ke bala bandon ya khani ka jaka ni ko por ngin subha ban yeng lang kat bangadang ai ka ti ka jing kublei i pastor chairman khani ko por tas ngobhawan isyong Teh ni kapor na sumbahan khot swai sketri nomor kidon kikam kiba dewan pentep akani kapor Reverend Sharman kene gidai kijing pentep ki badan kam ha kene kijing seng yi kerpat ye ki nongket kam jo kijing seng samla KJP Synod Sepngi ki jongi ringkat bat ki pastor baro ki badan ringkat bat ngi Kisobhai ke banwan ban syong ha kene ka benta ka basyakmat jong kene ka pulpit. Ke program ka pengidon ha kene ke jinyeseng ka nyotrek Oktober arja arpuar ke sing tho dieng. La yalam yingi ya ke jirwai revival da ke jinseng samla balang put muri. I Sherman ni long Reverend EC Marwen ibadai Sherman jong ke evangelistic committee jong ke jinseng samla KJP Synod Sepngi. I nong tem organist I LNB R Kharbani I nong ilam jirwai Master Oli Jones Dingdo ban pule ban duai di Master D nong rum nyo ban lom ye kejingai ngu ringkat bagi choir na kajing sang samla balang mauyong kajing sang samla balang put muri kajing sang samla balang madan maukhar bai nong ilap hakani kajing sang I teman besan Dr. DJ Marbanyang kajing penbena bat kajing penwai Kiwai pat kijing pentip ki badan kam na kam ta kan diga ji seng kalong kom ne
ka balang kala penbet ya ka prayer cell hai ka second floor jong ka school Maulai Presbyterian Higher Secondary School ka school ka bangi laya register kerteng menhe bat bangi layo ya ka ding isya la kerpat ya kitu baro kirkhot ki badai ban shim menta ka prayer cell kin lek hangtai hai ka jaka ka balapan khre katai timan besan TC stand ibadai leader nakta kirkhot hai ka prayer cell naka Mauflang Presbytery naka Nong Presbytery, Paryong Presbytery, Nong Thlio Presbytery, Tinghor Presbytery, bat Nong Klau Presbytery. Ki counselor, ringkat bat ki chief supervisor, Reverend P. Marwin, kin sobha ban long ki pala pen khre, naka benta kani ki jingi seng. Ni kerpat ya ki dikhot ki balong ki nong sharai ki khot jong ka committee balang kin sobha banyarap lemru na kamta ka prayer cell bat na kamta ka counseling laraja badan kam kini kilong ki jing pentep Haka bersedang jong kani kapor ni aingu yo blai baulayalam yangi lang baro banginya poi kumne hakane kabalang Presbyterian hangne hamaulai nakaliang jong ka jingseng samla KGP Synod sepni lingba jong ka evangelistic committee ni pedang sngobha ya phi iwei shagane ka jingseng yalap kabakum ka jingseng samla jong ka KGP Synod sepni lingba ka evangelistic committee ngilayo ban penbet lingba jong kani katarik nyau pra bat khandai tarik ke jong new benai Oktober jong new snam arjar arpuar ni pedang sngobha ye ki pastor ki badan hagani kapor ki nong yalam jong ka jeseng samla synod ki dekhot ki delegates bat kumjuru kerpang ya ki missionary teachers ki bible man ki badai nang the na commission field jong ka jeseng samla KGP Synod sepni ka seliang mission kaba kia don ringkat lam batngi hagani ka jeseng ublai un yalam un kurku yang ilang baro bat kerpang ru yai teman besan Dr. DG Marbanyang iben saai ru ya ka kubor ka yalam nakaktin ka jong ublai un yalam yang ilang baro kaktian ka jong ublai ka ong pendam yala ka skor to wan ru hanga to snau te ka mensim jong pi kan seim bat ngan penlong bat pi ka jutang bom jukut ka jing isnai bas kem jong u debet kan ngin pendam hau blai ha ka jing duai ni wan ban aingu yeme au blai yagni kapor ka kerpang kapor ka kentang kapor ka mame hing angech kem au ko pa bi melajit yaka bakan long ke jingker khu nagamta ka wei pakawei ka mensim habang yo snau bar ngiyo ruban syakri ya ka kertang ka baim bat ka badan bor ka jome melawan nyalam yangi kumne naki presbytery ki baper bandan ha ka balang ka jome hangne hamaulai ban pelong ru ya kini ka jiseng yalap jong ka khasi jiseng samla khasi jaintia Presbyterian Synod sepni hakani ka balang ka jongme hangne kumtangi de duai bami men kurku yiki barong ki bangi ngelayo ban pendap yiki benta bar kumju ko trangab ya baro ki bangi ngin sayo ban pendap lengba jong kani kapor shimti bat tu penon buram ko trangab yila ka jong ka kerteng ka em bar kebenon bor ka jongme na bangi duai ikot kerpan yiki ni baro ha ka kerteng ka tiang tam ka jong trai bar unong penem ujongi ujis kres amen. Ini petang dak mingirwai, kajingirwai, kaba arspa henrio popra, trai tuan ban kerku yangi, dakabor kajing ai, kijing kerku kum ulaba, hangi menta tupen shlai, trai hame ni ai baro, met bat mensim ni adam, bajing jongme kan yai tuj, tang hame jingsuk nginsyam, berhadian juga ni kejirwai kum balapan baj. I must di nong room
in sailam yangi ha ka pule nakaktien ka jong blai bat kumju ha ki jing duai. Try to one ban kuyangi da kabur kajing ai kijing ke hukum ulaba hangi men tatu penshlen te atra mentangi keban yulaba hangi to try idang am parolang to pentemai try is no bami don hang ni kat pagi dang ya seng lang shong bani batu ya lam ru paro par to pen Dang hame jing sun ishem te atra mentangi kerban yulaba hangi to ai ngidang am atra ngidang am parolang to pentemai try to snow jing tu ai jongi da jing in sham me ni pai nai kai ken jing is nei jong me la ba jing ker ku tu ai te a try min ta ni kerban you la ba hangi to ai ngidang am try ngidang am baro lang to pentemai So bangin yo sngau ye kajing tuai ngan pen sngau katu kat ni na ka ktien ka bakhot ka jong blai kamingla ban syam na ki sautli ki banta na ki kam ki apostol ka nong ka beningkong ka dikhot ka bapra kumjuru na ka kita na ka gospel ka jong Mattheus ka nong ka basipo ka dikhot ka ba alai puar bat lai pulai kumjuru nakikam ke apostol kenong ke basipo ke dekat ke basopo ar basopolai bat na kashti ke jong apostol Paul so ke baar su Timothy kenong ke basau ke dekat ke baningkong tatar kikentin ke badona ka ki ong kumni Henrei pinyo diang ya kabor ondalawan umensim bakho japi bat pinlong kindong pla yanga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat hadu bakut kaperthei uno baro te uban pla yanga hakmat kibreu ngaru ngan pla yau hakmat ukpa jonga
ubah beneng henrei uno ru uban len yanga hakmat kibreu ngaru ngan len yu hakmat ukpa jonga ubah beneng ula hukum te ngi ban yalap ya ha upaj ba bat ban pla ba une ulong uta ubalathung da ublei banlong undong bishar kiba em bat kibayap ya une kinong etu lupa baro kia pla badaka kerteng jong u uno baro ubanget hau unyo kabamap kipop ngahukum hakmat ublei bat u Jesu Christ bau try uban bishar ya kiba em bat kibayap bat da kata ke jingmi pau jong u bat ke hima jong u to men yalap ya ke ktin to yai minot ha ka deipor ha bom deipor de to penkendu to sneng to kentu da ke jing syak slam baro bat ke jing hikai namar kapor kanja habakin om sya skor ya kejingikai bajanai henrei habaki don ki skor badaj kin ya kenton halade ya kijinghikai ya kinong hikai kebakum ki jingkwa brai jongki hi ban kin pen phaino yala ki skor jongki na kejing shisha bat kin phai khmat sha ki puriskam henrei mame to sharai ya ki ai baro to sha shitom tole ya kekam unong itu lupa to pendep ya kata kekam jongme kumtung liu ngau nglesha skor ngaktin ke jong blai ngin pendem ho blai ke jing duai kopa jungi ubab neng sa shisin pat ngi aingu e yame kabamelelam ken ko try yangi kum ki khon samla jong ka jing seng samla ke pisnot sep ngi hakane ka por hakane ka klip ka klimat ka menta ka bangi don hakane ka ying ka kantang khot ka jome ban sha skor ka ktin ka jome lamba ka jing helap ka ktin ka jome ngi aingo yame ken ko try ka jing don kat ka jome ka pemelelam ken ko try na do kinong kit kam kit khot ke delegates but baro atrai kiba poi hakane ka jing senglang ka chongi kane ka por kane ka jing ba ka jing snei ka chongme e ka bamel lambet ken ko trai ban pen poi yangi hakane ka balang hangne hamaulai ngangets kem ken ko trai ye ka bamel lam ken ko trai ye kane ka por bari kane ka klip mat ka bamenta ka bangin yo ban shakri ye ka man ka chongme ken ko trai oya blangi aingo yame ka jing dorong kat ka jome ye ka jing penbet penbiang na ka liang jong ka jing seng samla sinot kumjuru atrai ye ka jing penbet penbiang jong ka jing seng samla maulai hangne ngiaingu yame ken ko trai habangi don na kene ka ying ka kantang khot ngiu I ye ka sang ti blai ka don bor ka jongme ye ka jing yalam ka jongme ken ko trai baringi da kermens kem ken ko trai ye ka mendorong kat lem ken ko trai dadu bersedang kene ka jing syakri adu benda waino ken ko trai ka jongka yalam mame try do mensim bakho jong me ken ko try bato kran mame ken try Jesu be bangin la ken ko try bangin long kita ki nong phla ye ka tin ka jong me hakeleng satlak jong ka perthei try ker khu ye ken ko por brang sa baro ken ko try o ja blei sayo snor ye ka khubon ka tin ka jong me lembau syakri jong me bolon lam ken ko por ken ko try ngadwai ken ko try ya ka bemen lam ken ko try bemenai bor bemen kershan meme ken ko try long meme try dingdu shando ben kershan yau ken ko try ni ka bor kebun supply ka ktien ka jongme bar ka ktien ka jongme kana long shisha ka chingbam kan jaman sim namata jongilang iwei pe iwei try kerkhu ken ko try ye ken ko try ai ken ko try ka bor
ho ya play kalong le se ka jing pen kre ka jong breu en re nga ngech kem ken ko trai kan long ka jing pen janai ka jing pen shat bor ka jong mun siem ma khoj bagi ei ke beno na ka shintor ka jong u kan long shisha ka jing men toy ka jing bam ka bakan jaman sim nam tau pai lang blas su spa jo me yalam yang i ken ko try leng ba ne ka por ka blang sa baro hadu ba waino jong ka jing shakri ka jong i ngi ai ti ken ko try yakini ki ei ke baro akak sangti blai ka don bor ka jong me na du menta bar ched gu artaba bom jukot amen. Ublain kurku yak mengisha skor yak aktien ka im ka jong beringkat ru yak kijing duai hagri ka por ngin yo ban poino skoi pat ka benta kata kalong bangin yo ban ai kijing syakri ka jongi lengba kijing ai sngongu ka jongi syakakam ka jong kenrat kum ka jing pen ken mau bat ka jing pen tip ka jinseng samla jong kasi jantia presbyterian Sinot Sepngi kadon ya ka mission field hang the hapo saliang but hakani ka mission field ki don ki missionary teachers kumongalong ki bayadon ringkat bat ngi hakum kini ke jeseng nang ta ki don ki bible man don mission worker but ru ngi ki don ki kam ki bangi ngi yalap hakathe ke jaka ban ngi aingu yo blai ba hadin bangi layo bantung yau mission worker ubat mai haka jing sponsor jong kawai niki presbytery hapo jong kasinap ka ni doni ke jing kerman bangi dangla ban penyiar ya kaying jan jong ke jing yalap ke jongi ka gospel syakawai ke haka preaching center ka bangi don hapo dumu paham haka ba hakini ki kendiat teli ki snam kalong ke jing bat ke jing jenjar ya Kibriu baki naik ban yalap ban yathu ya ka kubor ka jing idba ka jong blai shaki henrai nyangu yo blai ba uple yangi kini kalat ba lengba jong ne mission worker ubangi ngidon hakani ka snam ka bangi layo bantung ya u kal don ka jing prelat na kitu kinong shong shnong ban yo ban yalap ya kani ka gospel ka jing penem shakini kibriu ru Dia hakni ka por ki prabangai bi ki don ki shibun ki kam ki bakum ka jeseng samla lingwa ka evangelistic committee jong ka sinot sepni ni don te kum tangi kwa ba phi pin sngo bha ban no bat ban ai da ka jing klo men sim ublai un kurku ublai un yarap bor ba pinyo sngo ya ka jing khot i ka jong blai da ka ba phi phila ban ai syakakam ka jong blai te kum hakini ka poru ngidon ikini ki jing samla ki ban ai ya ki kwar ki jong ti kat ba danglum ya ki jing aingu te kum tang sngo ba ban khot ya ki iwai hadin iwai bagin sngo ba ban ai ki kwaya ki jong ki kata ka jing samla balang mauyong ka jing samla balang presbyterian putmuri bat ka jing samla balang madan maukhar te kum ta klem da pen slam shu nganum a shu ke jingruai ngas ngub haban khot no ya ke jing samla balang mauyong bakan ngub haban shim ya ke benta bat kum juru ya ki volunteers na kaliang jong ke balang pin ngub haban an pendap ya ke kamram banlum ya ki jing aingu bat hadian baldap banlum ya ki jing aingu ngas ngub haban kerpat ya I pastor kiji snaitang ngub ha ban sapen kentang yakini kijing ai syakakam kacang belai
22. Kok pa jengi bahab neng. Nyai kaburam bat ke jingaro ika kerteng ka jome ko trai. Namar kani kapor ka bakerpang. Ha ka pamangi kum ka jiaseng samla jeng ka sinat sapngi. Ngidon menta ko trai ha kani ka balang hang ni hamolai. Bangin yo ban syakri ban mane. Bat ban pendan buram ika kerteng ka bakhoy. Bat ka badan bor ka jome. Trai ngi aingu kerpang. Ya ka jingalam ka jome ko trai yang iway piway. Nalaki jong ki yeng ki sem ka bangilami ko konrat. Bat mialam kerpang ko trai. Bangin yo banyalum lang hakan kapor.
ya ka bangin syakri ban mane bat ban pendan buram ya ka kerteng ka bakhuj ka jame ablay tunang thau thuma ya ka wei pa kuwe ka min sim ha pedeng jongi bangin don ka min sim ban yalap ikak tin ka jame ban pen ko ngu ko try ya ka hukum ka jame bangin penlong senran ya ki ben riu baro bat ban pen baptis ki haga kerteng ublay pa ublay khun ba ublay min sim bakhuj ablay ngaduai kerpang na ka bantang kita khot jong ka evangelistic committee jong ka jeseng samla sinot kibrala atrai ban penlong ikan ka jingeseng ban pen ken mau ingi bat kersu thia ingi ko trai bangi dan kam ya ka ban ko ngu ya ka hukum ka jame ngaduai kerpang na ka bantaki mission center jong ka sinat berkuwei bat kerpang atrai na ka betul syakri jame ubakloy ya ka ban pen ko ngu ya ka jing kerpat jaka evangelistic committee ban sami ka khubor ka tin ka jame hakani ka janmet ngidwaya try to pen khlain me ka bor jamin sim jame kai ka ba un yalap hakani ka por ne ka tin ka ba khuj ka jame ko try kan long ka jing bam ka ban te na ka ban ta ka jing im ka ba kan jamin sim jing wei pi wei but try kan rat hakani khlip mat habang iwan ban syakri ame ablay ngiwan ra yakini ke jing ai ki baret try to padihang iki ki belong si benta ki jing ai ngu ke bangi ai buram ya ke jing kur khu ka jame ko try ya ka jing im jing wei pi wei kar khu ko kan rat yakini ke jing ai ki jongi baleng ba kini ki jing ai ngu ke bangi la no sikakam ka jame ko try bakas jeseng samla sinat kan pendan kam na ka benta ka kam mission banyalap ikak tin ka jame yalam ko kan rat ingi kani ka por bat kum juru ha kani ka jinga sang yalap berkuwei ka balas dang nadu mentang ka janmit ko try hadu ka janmit jeng ka sngiu blai jeng tuai ki jongi ha ka kartang khon jame u Jesu Kristus ngi pan amen. Pen pau ka jing sngongu i pasor bela pen kentang i gini jing ai syakakam ka jong blai mat kum ju ru na kalyang jong ka jesang samla ke chipis not sap ngiling ba ki evangelistic committee ni pen pau ka jing sngongu ka jing sngo buram ya ki ni ki jing sang samla ki belawan ban ai ya ki jing wai ki ba kerpang ki jong phi ha kani kapor ki jing wai baro kiba pi play pen snow na kabenta jong ka kapor bat yang hilang baro kimi ne ki dok nut jong ka jing syam kaba pi akendu bat kiba khot ru yangi bangin pai shau nong penem ubaye ujongi ujis kres kublai shibun ya pi ki jing sang samla to pinang roy pinang san bat kerpang ya pi ki khot jong ki kwaya ai ba ka jing im ka jong phi kanang long ka jing ubi na ka benta ujis kres kerpang ya ka jing sang samla balang presbyterian putmuri ni pen pau ka jing sngongu ya ka jing pen ko ngu sngur men sim ka jong phi ya ka jing pen bet ka jong ikum ka evangelistic committee ba phin aru ya ka jing rawai pen ram men sim haswa jong ka ni ka por long jing sang bat kum juru ya ka kwaya ha ka ni ka por ublay nang kurkhu ya phi ba nang yalam ya phi ha kisngi kipor ki banangwan ki prabangaj bi ngilapoi syakawai pat kabenta kata kalong bangin rung ban syak skor ya ka kubor ka ktien ka jing pen im ka balong na ka ktien ka jong blai ngis ngau thu ba ka balang hangne ka balang presbyterian hangne hamaulai ka don ya ke YouTube channel ka ba hakani ka por ki ai ka live streaming ka jongki kumjuru na kalyang jong ka jeseng samla jong ka kasi jantia presbyterian sinot sat ngiru ki don ka ni don ya ka YouTube channel bat ka kumjuru ya ka local channel lingba ka Good News TV ki bangi ai ya ka live streaming na ka benta jong kani ka jeseng
nak bentai jong pi ki bapet bat ki ba syak skor ki ba ai kapor ka ba kordor ka jong pi banyadon ringkat lambat ngi lengba jong kani ka jingseng nadu ka sedang ngila priang sngob ha ya pi bat kumju ru ha ka kapor ka bangin syak skor ya ka tien ka ba im bat ka ba pen thmai ka jong ka tien ka jong ublai ali ngini syak skor lang ya ka kubor ka ba bha ka jing pen im bat ka jing pen thmai kum ka evangelistic committee ngila penbet yai teman basan Dr. DG Marbanyang ibalong nakabalang Presbyterian Lumpering ban ay ka kubor ka jingalap lengba jong kani ka janmiet ka bamenta teman basan nginget bat ni pediang sungobha yagri kapor ka kordor ka pilaplat nak benta ka jing penbet ka jongi kum ka evangelistic committee jong ka jing sang samla KJP Synod sapngi bat ni ai ngu ruyu blai bula ai pi ka bor mat bor phat ka bakot ka bakia ba pila ban poi hen ka por mat kumjuru ban sam ya ka kubor ka ktien ka ba im ka jong blai ni pen pau jing sngongu ya ka jing priang sngo bha ka jong pi ka ni ka jing pen bat ka jongi hoi wala shisha ka jing pen bat ka jongi ka lalong kham slam namar ni ju penong ya ka ni ka jing sang Shisi and Arsnam kaumut ngiladai ban penlong haus nam arhajar arpau ya kani ka jing sang yalap hagani ka balang hangne hamaulai henrai namar katu ka jing kendu ka jongi bat situlup ka prathai ya katu ka khlam COVID-19 ngim shimlala ban penlong henrai ngi aingu yu blai ba ula play yangi kani kalan bangi yo ban yasham kumni bat kumju ru ban penlong ya kani ka jing sang yalap kumbakadai banlong te kumta hagni kapor temen san nyai kapor ka light no yepi bari ka jingpen kre baro nyai ti bangi buti oblai bon penan kam yepi lengba jong kani kapor sa shisin pat nakabenta jong pi ki bapet lengba ki YouTube channel bar ki local channel bat kumjuru nakabenta jong pi ki pramansi ki bakordor ki bios ngau lengba jong kani katendong pensawa hakum kani kapor ni khot ie ni yower ie yepi to pin pelaj ya kapor ka bakordor ka jong pi shipang por ayu ka bau blai udan ban kran nakabenta jong pi ngangat bakapor ka ba pi pin pelaj ka long shisha ka jing kordor ya ka jing em ka jong pi bat kum juru ka bau blai udan ai ban kran nakabenta jong pi ban nakabenta jong ilang baro ki badon hakane ka jaka ai bagani kapor ka bagini sngaw ya kaktien ka jong blai ka long shisha kapor ka bagini sham yaw blai ha ka jing em ka jongi kum ka jing pen kre ha shwa bai teman san inyo ban ai ka kubor kaktien ka jong blai ngini shem menta ban yarwai ya ka jing rwai ka bashispa lai po nyo ka jing rwai ka bashispa lai po nyo pa atrai yala jing sawa minta dakabor bakrau banyale yakaktien jongme sha bubriu umla kan pau yat keleng ding buneng thang kaboman bat jingmeng kumtu bro artli kit khot ka jingwai ka ba shispa laipo nyo shispa laipo nyo Atraya la jing sawa mentada kabur bakrau banyale ya kaktin jong mi shabu briu lakan pau ya keleng jing buneng tangka bomban ba jing meng kak tin jong me kalabiang ban yalam syakut
ca cloud long ca jing chai long u lil o ban i tu ba me da pao din ban ne long ham me kum ha ka ne angin le Pastor, ibalong chairman jong ni kajing sengelap. Hagani ka Jan Med, ibalong ru chairman jong kay Band District Committee, jong kajing seng samla KJP Synod Sepngi. Kinongkit kam jong kay Band District Committee Baro. Kinongkit kam jong ka jeseng samla KJP Synod. Yapi ki dkhot bat ki delegates, ki belawan nagi jaka banajan bat nasya jungai. Ki pastor, ki teman besan, hapo jong ke sinot, ki koyar, na ki lai teli ki balang, bat kumjuru yapi ki paramansim ki bakodor, ki balak bandon hagani kayeng ki bagantang jong belay, lapi long ki long kemi, ki long kpa, ki samla, ni hep ki berit, bat yapi ru ngis nguthu, ki baling ba, ki kor, ki bor, bat ki jing start, ki bamenta. Pila ban UI ya kani ka jing syakri lingba ki mobile phones jong pi bat ki television set bat kum juru ya pi ki bala ban yo sngo ya kani ka jing sawa lingba kini ki kor pen sawa pila ban don hayeng ne surok lenti singkien baro nakaliang jonga bat ilok kenum bewan lang nagabalang presbyterian lompering ka mangalong dukhat bat teman besan ai kublay pi baro haka kerteng ka batyang ka baim ka badon bor ka jong try bat unong penim jeng yu Jesus Christ ai ngu yu blay bau blay yalam bat upela yang bangan yo banyadon benta bat ka jing seng samla haka ni ka Jan Med nganget kadi ka por ka jong blay bangin ya kenduk kumni kumbalaong pastor ngilamut banya kenduk hau arjar arpo esiu blay yu i bau teman besan mar banyang umpat long fit hak itu kepor banyeng hak ni kejaka namar tu kedau ublay open up ya kabama uhi unai ko khubor lingbau syakri berjong sngungu na kabenta ka evangelistic committee ka bakan mau kum yanga ubrio bomlong rum ban penyeng hak ni ka Jan Med na kabenta ka jingelap ya ka gospel ngai khublay ban ngeduai bo blain kurkhu jing persyang jong ka jeseng samla KJP Synod Sepngi haka batroy ka commission berkabayalap ya ka gospel pramasim bakodor ka khubor naga ktien ka jong blay ni ka Jan Med ka pensyong nong rim ya ka naga gospel ka jong Lukas ka lenong ka bakhat khandai bat ka dekhot ka bakhandai sya engangan puli batungin sya skore ka bible ka ong gumne u jisu ti ulaong hau haka ni ka sngi ka jing penim kalawan hagani ka yeng namar ba uru ulong ukhon u Abraham barka khubor kalong hakani ka sngi ka jingpen im kalawan hakani ka yeng sya bangin ya chika khubor ka ktien jong blay kat sya balet idon ni perlok iba jualap ling bagi surjing ruai bat menta Jan Med ru idon lang bat nga dengan khot i bin subha ban wan syakmat ban ai ye ka jingelap ling bagi surjing ruai iba maj pang nong pure subhawan wan chakma Abalay kawan banza kong ni yangi
Sim đạp chính kus lại ya kamenta ya kala shai ashnu jinget kala pe shajngai jisu long ka juba do dem duai au do khot kerpa melong ka jing kermen melong mau siang ka kut baskem Emmanuel ublay lembani melong unom penkya nas nam godor melasis pa sungai trumi kadap yang Lord, abor baman isya jom, akum nungin yon balan jingkum kapor, kapor badai menta, lajingem man bentamai, yo balap jingwan nasin utrai, ujisu long kajuba. Dem duai lau do khot kerpa melong ke jing kermen melong mau siang kakut baskem Noel ublay lembani melong unom penkya das nam bodor melasius pa kadap yang woman sim wat ki kuslai tong et hanga patu shanya oh try kalong lenti ka ho bajing shisha jingkaman ya kaburong baji suhap nengin yo long juga jingkular ulay long haon but amen melong kajing amen melong masyam takut basket Emmanuel ublay lembani melong unom penkya nas nam bodor melasius pa sungai trumi kadam Tungi pendam jing doai. Au blay bukpa jingi bahabeneng berbeda. Sashi sen ngi pawa kamat ka khet ka jing snei jome kopa. Menaingu ime kenrat na kabenta kani ka janmit ka bame penyo hangi ka jing seng samla KJP sinat sep ngi. Banyalap ya ka gospel ka jing penem ka badau Jesus Christ. Ngi aingu ime try na marmelong ka jubab kenrat. Ya ka jing im ka jingi kukpa. Ngi aingu ime try baga jingai ka jome ka dap yang kenrat bihit ya ka jing im jongi. Badang ka janmit ngi yo ban pertasa sisien kopa. Ya gani ka jing shisha ka bamla ban kala. Kenrat bihit ngi tuai ba menangi kerkubat don ringkat ni ka jing syakri. Try sa shipor ngin pelit ya ka Bible ngin puli ngin pusan ya ka. Bad kenrat bihit ngi tuai ba men kam kenti mame. Kani kanum dei ka por ka jonga bad ka jongi lang baro. Kanum dei ka por jongi ba iti parlok iba syong hajan. Andrei kan dei ka por ka jongi shimat try bat me able. Ya rap ingi bingin kelet no shipor ka bam ka di ka kup ka sem. Ngin kelet no shipor ki kam ki business jongi ki ba ap shibet balashay. Andrei ngin pelet jingmut ka ktien ka jome kukpa. Kenang bingin mat iki jing kerku jome. Ngi tuai ba men shop shabari ki bor jingdum baro try. Iki men simbam man yuk suoj able. Uba persyang man bentut penwet kat banginum yos ngau try ka jing shisha jome.
Ngiduai kan rabi bagani ka por kan long ka belapen kentang. Layangi ki badon kan ka yen ka kentang jome. Ni ka ye kitu ki badon syabar haki surok kelenti ke sengkien ceki yen gesem. Bar ki bapet try ling baki kor ki bor ki jing start ka pertai mentah. Ngiduai bagani ka long ka por ka banginyo sngowi ka sur jome. Syakri jome long tang bril traba telot ni ka telot tam. Andre meju penyeng ni uku kun rahat bayi. Bat meju pendan kam bat ngaduai pendan kam ni ka jan mitru. Bagi egi kaban mi na uk kan long ka sur ka jombe. Try weng no igi jingmut brio wat sya bagan don kanu try. Ka bakin ja brio ka bakin ja do. Wat sya bagan don ka bathok ka bersyukur. Andre tang ka jing sisha ka jombe try. Namar dei ka jing sisha jombe. Kaban sa perlai lud yang i try way pi way. Hagani ka jan mit. Men sim ba khoi kilai lud yu syakri jombe. Kilai lud ya pring jongi way pi way ko kan rat. Haga kertengu jisu midwai. Amen. Hakani kesngi ka jingpen em kalawan hakani ka yeng bala pensiong nong rem no Lukas nong bakat kendai ka dekot ka bakendai ki pramsi ba kodor la da fipuli kini ka gospel jong Lukas kala nong nad ka dekot nadu ka baningkong hadu ka bapra pensiam hang tu bakadon ka wei ka long yeng bat kani ka long yeng ka Bible ke tu ingi bakadon ha preng ka crisis jong ka jing em jong ka kat hadu bukpa jong kata long yeng uba kerteng usakayos ulami nalaga jong ka yeng ban lek wat jingerap berka Bible ke tu yangi bau niu sakayos ulami na yeng ban lek wat yo Jisu sngongo yo blay bau sakayos utip bau Jisu ulong ka juba berka Bible ke tu ulami ulamare ban lek ban yo i yo tau Jisu daga jing kemilen tiru banyakan du batu namar ka don ka crisis ka jing im jong u bada ka yeng jong u lesi fila ban kali ka ka crisis ka bau sakayos ba ka yeng jong u ki Hashem hatu ka dei ka jing duk jing kerdo ne ka financial crisis ka babun ki briu ni kisngi ki mat ya kata ka jing keu dor ki mar ki mata ka jing bom don kam don jam ka ni ka crisis hatu kata ka di ka crisis yu sakayos em ka Bible ke itu bolong beruspa bah. Hatu kadai ke jingpang jingkro, hatu don ka health crisis. Bun ki brio ki apang ni kro ini kisngi, ngadang wan na ki hospital, dap ki hospital, ngawan sa Goti Barwa Institute of Cancer, dap katuru, but general ward, but private ward, but deluxe ward, dap lud. Ki long yeng longsam, ki don ki health crisis. Andrega yeng sakyos kamdei kata. Sakayos usyat yuklan ula ban mari asya jong pat ba ula ban kiu ding ban ula ru ban pediang sugob ha yu Jisu shalayeng teng habapang basitom ban pediang delicate ngiong mla namar bakia pang yesitom hayeng kadon ka health crisis hatu gadai ka jinga dei shikurim ne shiyeng shisem ne ka shongkha shongman ka relationship crisis ka marriage crisis perlok jongai dei lawyer bat ila ban kubur kai ka mga ong bahaki ni gisngi ka don ka crisis ka relationship crisis ka faithfulness crisis ka don Henry kaniru kamdai ka crisis jong usakayos umle ran banyalam yo Jisu shalayeng lada don ga jing pam su tu jing mot hapdeng ulok bat kalok pinum not banyalam shayeng lada don ga jing pam su jing mot hapdeng ki khon bat ki kme ki pa pinchin ran banyalam ni ki nongwei shayeng Andrew sakayos uwan nyalam. Hatu kadai kajing hakakam gajam kata ka workplace crisis. Umdon jing hakata namar uday rangba jong ginongkrong kajna. Bat kayo kakot jong u kabiang. Tad sibun ki brio kini gisngi kidon ka workplace crisis. Ngidang yui kai ka bajakot kubor kitu kinong hikay bopli. Kila syasiat tiegas. Namar bakiyaki nakabenta ka kam ka jam jongki ka don ka crisis haka kam ka jam ka don ka jingbom tikna ya ka kam ka bakiki tray ki don nakata ka crisis ka contractual crisis mdon jing tikna kala shay mdon jing tikna lagi sisngi but bun ki bolong kumta kini kisngi ki pramasim ka don ka crisis haka jaga tray henry sakayos kam don kata ka crisis kabaka yeng ka jong sakayos ka don
Kadai ka moral but ka spiritual crisis. Bat kata ka crisis, laban ong kadai ka crisis, jong ka pop. Usakayos don bor ban penim yela dia, nakan bat ika ying jong u nakan ika crisis. Ka pop ka sensyar, ya ka jingem jong u, ka pop ka sensyar ika ying ka jong u. Bat kum tau lale ika badahi ulawat yau jisu ban yo jing penim. Namar ta ka daw ka don Kadukot ka bakandai ka bau Jisu ong hagani ka sngi ka jing penim kalawan hagani ka yeng. Ka ai ka jing penim. Ka jing penim la da pipet i ka jing batai juga dictionary ki ong kadai kata ka jing long bala penim. A state of being saved. Nang ta kadai ka jing da na ka jing mensaw ni ka jing long ka ba trim ka ba up. Kata kadai ka jing penim. Kabot kadon ka ai ka ba up yangi baladam la banei ai kan lap yangi kata kadai ka jing penim bara bang ya keren syapang ka jing penim ki pramasim haka ktien ka jong blai ningkong ka thau ya ka jing penim ya ka mensim na ka bainong jong ka pop ka bang ka jing yap ka bainong jong ka pop ka balong ka jing yap ka ba up yang abat ya pi ka Bible naga ktien ublay kaya thu naga rom balay arpulay babaro ngila lepop bat ngila duleno ya ka burom ka jong ublay baro kena samla rangba temen kiba start kibom start kiba ruspa kiba duk baro ki kasi ki Bengali ki Assamese kido ki judgment real ka Bible kong baro kila lepop bat kila duleno ya ka burom ka jong ublay Syusyu ka ong nagarom ka manriw arpulay. Kabainong jong kata kapop kalong ka jingyap. Bat naga jingpen pao ka ba arpuway ka ba pra ka pensyay syusyu kum ni ka ong. Bakita ki ba syapting. Bat ki bomngay. Bat ki ba ijli. Bat ki ba penyap. Bat ki ba kerek. Bat ki ba aiksud. Bat ki ba mani blaitau. Bat kita baro ki ba lamler. Ka benta jong ki kan long ha kapung. Balatang daga ding bat daw kendok. Kabalong ka jingyap ka baar. Katari baga ktien jong blay ka ong baga bainong jong ka pop kanlong. But Apostol Paul utho si kinong korin nagasiti baningkong jong si korin riu kandai si po ong kumni. Ni pim jutip baki bomhok baro kinumyo ya hima ublay. Te watsya baon syukor ya pi. Kibaya kai kentay. Lemni kiba mani blay tau tala. Lemni kiba klim, lemni kiba long rang long kentay, lemni kiba ele sangsi para shinrang, lemni kiba tu, lemni kiba kuat lalot, lemni kiba buaj, lemni kiba krenben, lemni kiba kwantam kin om yo ken ya ka hima ka jong blay. Kamot kin om yo jing pen ong ka Bible. Baro ngilale pop. Bat kitu ki pop, kiba ka Bible ka jer kerteng. Bakiba le ya gitu ki baro. Ka bainong jong ka pop ka balong ka jingyap ka ap ndai tang halum jingtep panyap kamet en rei ka bainong ka balong ka jingyap ka baar ka pung jong ka ding jing penim kamut ban penim yu briu na ka jing pensitom ka babam jukut namar babaro ngilale pop ki pramsim bakodor baro ngilale pop mangi kibadon hang ni mapi kibas sngap na kiyeng mapi kibadon na kijaka baro ngila lepop bat habaong ban penim kamot ban penim mingi na kabainong jong kapop pramasim bakodor hagani ka perthai ka ba mangi ngiem dan sibun kilong yeng long sem kibalong kum ka yeng ka jong usakayos kibampat mat ye ka jing penim ka jong blay na kabainong jong kapop Walaki la don hakanyam bat ki bat perking ye ki jing hikai ba jing dawa jongka lesing la don hakanyam bat nya persyang banya be banle iki baro henrei hapdeng kata umpat penim yang abat yapi balai ngong kumta ki pramsim namar ngaru ngajulong kumta sisin gesgi lakha ki yang kristan ngalahe lasan email apa Sunday school ilapa sige jing seng kena lahikai bangi de ban long tips ngi don akor bat rublay
Nrei ki pramasim on ngalala ban yeng halaki jong ki kejat ngalas nguklan ngalas samla kalenti jong kajing im ka bangayat kalong tik kumutu kun serang auria mtresyo ban syong bat ukpa mtresyo ban snap iki mi kpa sedang ban le ya ka mon la jong walang ala don akan yam ban ngale iki iki baro penban empat penim ya nga ban ngaken mau ki por bangadang samla Hakipor bakhinyo jumay ngamtip hialong kumnohon rey nga marway ngating bayo ka jak ay kay kapasniw yo ngayap namar ngamdon jingkermen ya ka bom cukut ngatip namar ka jingem ka banga em ki pop ki banga lale ka bainong galong ka jingyap and rey aingu yublay baka arpusan trik September 1994 aga jingelap jing temen besan BC light plang hangtay kasinong lapalang syawar syatay penursla ublay uya kendu ublay uwan ban penim yuni ubriu ubamlong ruem pramsim bakodor ngilak bandon hakan niambat ngibat perkingi jingkai bajing dawajongka still ngilak bandlong kibang patmat ikajing penim ngilak bandon iki kerdan bat ikaspa ya keburom bat iki ke baro kibakan ikapertai kadan ban terwa Henry haki yen jong ajong pi ukpa umla banong lapen em yanga lama pigi pop jonga ngatip baladakan ni ka jingem kan waino ngadon ka jingem bom jukot ka kemi kamla banong lapen em yanga lama pigi pop jonga ngatip baladakan ni ka jingem jonga kan wai ngadon ka jingem bom jukot barki kunru Kimla banong lapen em yanga lama pigi pop jonga baro ngatip baladakan ni ka jingem kan wai ngadon gajing imbam jukot bun ki long yeng kidang long kumta ki parmesim ngimpat mat ya gajing penim kabainong jong kapop kabalong gajing yap hadu jok ding kaap ya ga yeng jong sakayas gajing keli gajong haya pi baro kibiyok sngo bat kibas ngap ni gajing alap ni gajanmit kalong hatu lapen immo yang abat ya pi na kabainong jong ni kapop Pet yung isus ngo bangila don kaniam ngis ngo bangim long ya nujor bat kiway ngating amlong kumutay ubat telot hagi jing di buat ubat telot hagi drugs ubat telot hagi jing kalay ubat telot hagi jing klim ngamlong kumutay namar tagadaw ngabiang ngan let siya banay pet yung pinujor ila dia bat kibriw bat pikilet ban nujor bat kahok ka jong blay bat ngirem hagi tagas ngi atula pan emo yung ayapi nagabainong jong kapap Let's say piang teman besan kumno on pen im yang lada kata kalong ka jingkeli nga aingo yublay ka Bible ka ay ka jubab ya kani ka jingkeli lada fipuli Ephesus kalong baar dekot pra kendai ngap ka Bible ka ong kumne namar da ka jing ay lapen im ya pi da ka jinget ken kataru om na pi kalong ka jing ay ublay Om daki jing leken bau nu unuru unom sngo sarong kumnon penem yang aingo yublay bangamdan kamman le kadi ka jing ai ka jong blay on penem yang da ka jing ai jong blay kai ka jing ai yublay ka jing ai yublay kadi ka jing ai jong u yelo kun balakhamar we u Jesus Christ bahak niatip itu kedekot ka bapau nam haka Bible Yonis lai kan riu na bau blay ula it kata-kata ka pertei kat bau la ai tino yukun bala kamar we bau u banget ho onam jatcho unyo ka jing embom jukut kata ka jing ai jong blay upa yukun man shim ni ka jing long riu bat ban IT la ka jong ka jing em ban nong ka kuna nam ta ki pop ki jonga bat ki jong pi kata ka jing ai jong blay Ephesus beningkong nyo gong kumni How bang iyo kajing siu spa daga snam jongu kajing map kajing palat jongi kat bakum kajing kenrei kajing ai jongu by grace on map bigi pop by grace on sat yang abad yapi Rom san pra kaong ublay ula penisyon na laga jong kajing iet syangi menbang idang long ki bapop ukris ulayap yapli kata kadi kajing ai hagapor mangilong ki batengit ki bajobo ngailong ki brio ki kabaka jingyap ka up yang abad pingilong ki bapop u Jesu ulawan manyap by grace on penim mdanay kabangala ban le ban penim miladi usakayos usngau thu igani there's nothing I can do to save myself
ngamla ban le ban penem ya kalok jonga ban penem ya ki khon jonga ngadon kam yo Jesus Christ an penem de ka jingai ei an penem yang i de ka jingai ei jong blei tang ladang ikloi ban nget bat pediang baka jingyap jo Jesus kalong nam ta jongi ublei ai u khon jong u se ka pertai baro ko wei tang bakani ka jingai ei ka jong blei kan penem yang a tang ladang nget yo Jesus kan jingai ei jong blei kan penem ya fi tang lada pinget how new Jesus Christ bola yap nam ta jong pi alor ka ding pna lada ngiem nge ka jingai ei ka nom trikam ka jing em jongi nginom mat ya kata ka jing penem ka jinget ka dei ka banget bat ka bakok ngo ya ka ei ka bau blei ukren ling ba kini ka ketien ka bakhu jong u kata di ka jinget uang namar kata bala penkesan nya pi daga jinget ngidon ga jinga sok padu blei dau try jong you Jesus Christ by faith on penyesuk yang i padu blei ka bamot ngilong kinong shun jong blei ki enemies jong blei henry ladangin nget how blei bau ulapha you Jesus Christ nginget daga doknot baro bau Jesus de jingai ei jong blei bau ai ban penem yang a ka Bible ko on penkesan yang abad je pi hau akamat jong blei pramasim bakodor da ayon pen emingi da grace jong blei ke ay ka bang man le da grace ngadi ban nget bau blei upha yu Jesus nagamata jonga patang kata like now Jesus Christ omdon jing pen em yang abad je pi hang no way pat mdei ba ong mga ong ka Bible nakakam apostol saw khatar but omdon jing pen em hano way pat na ba omdon ka way par ka kerteng apo ka beneng ya ka bala ay hapdeng ki brio da ka baday ban penem yangi ong ka Bible baru Jesus na sintur jong uong no Yones kat sound rio ngau balong ka linti ka jing shisha bat ka jing em omdon ubawan syuk pa latang danga omdon ka ay ka bangala ban le ban penyo hanga bat hangi ya ka jing penem na ka bainong jong ka pop ka balong ka jing yap hakapung ya kabalatang daga ding badu kendak mdan jing penem pramsim ban pelat ingin naga bainong joga pop daitang Jesus Christ ubala wan chini ka pertai ban yap halor ka ding pena lada dei bangila ban penem ya ladi lani ban yo jing penem dakilat ki weipat omdon kam you Jesus ban wan chini ka pertai Henry ba omdon lat shoot de komwe u Jesus lawan syasitom halor ga dimpna ban IT la di ban IT la ga jong ga jingem ban long ka jing ai knya aingo ban penhun ya kata ka hok ka jong blei na ta jongi ngap ka Bible ko ngumno Isaiah 60 rio na bangi baro ngilalong kum ki bom khu bat ki hok jongi ki long kum ki jan babit ngit hakamat jong blei uang iap stai no baro kum kesla tiki jing bam hok jongi kum kala air kila rong no yangi kata di ka condition juga jing long mensim jong apa jong pi kata ka di jing long mensim ka jongi pram sim bakodor ngila long bam kuit baro ngila lepop bat ngia persyang ban let sajan jong ublei daki linti ki jongi ndreka Bible ka krensyai baki hok jongi ki long tang kum ki jan babit tengit walang in lekhut kan no ngin penkerpang kan no ndreu blei habau pet jongi bangi wan su uang pi jabo ki jan jong pi ki linti jong pi ki dang bit tengit pinom la namar takadaw ban rung saka hima ka bakhut ka jonga ong blei namar takadaw don kam yu jisu ban wan jongi ko perthei ban long kalat jong ka jing penem yang apa dia pi pramasim bakodor kadi kalong ka janmet ka bau try ubuk kani ka jing keli yang i hatula penem mo ya pi naga bainong jong ka pop hatu pitip mo balada kani kalong ka janmet ka bakhadu ka bangin ring bat penhiar mensim ka bam jukut ka bakemen ka ap yang ne pidang artatin ne pidang yu iya ka jing em la jong bakidang don ki ki basno imay em tip ipa em tip ka khon kam tip ukhon tip kalok kam tip ulok tip pastor teman basana ki balang-balang bangidon tip
Henry pi maroi pitip bagi dang don gajing bitnget ka donot. Pila banong ngan buri ni kibreu Henry shano ngan pedri no mensim jong blay ang ka Bible. Shano pin buri ublay wong ajno arsut na beneng bat ngai iu kun menriu baro. Kino kiba sempang bat kiba wat yu ublay yu iya kata. Yang bat ye pi. Pramsim bakodor. Ka Bible ko ang way banget unum judge Henry unyo kajing embom jugot. Kani kalong ko good news ko kubor ka babha. Kajing duhay kalong bakani ka janmit. Kalong ka janmit jong abat jong pi shimet. Langilong ki keme nangilong ki kpa. Langilong ki kun ki kti kentay na shenrang. Kalong ka janmit ka bangin pintik na balapan yang i nakabainong jong ka pop. Kabalong ka jingyap. Bakani ka jingyap ka nung don bor syo halor jong i. Henreng inyo ika jing embom jugot. Ujisu ong tuan hanga pi barok ibat haj bat kiba kiaga jingkit dengan penjam ya pi. Ya don hang nika janmit kiba ya ka bom jukut jong pi empat ya penbait bat ublay. Ngidang sa akipop ki jongi. Bar habangi puli ka ketien jong ublay mentan pi uil di bat piong ani ngaru ngampat tikenate kanika pop kalong kumno ka jingem jonga. Lamap ya ka ngalalat dem naka bainong jong nika pop. Kani ka janmit kalong bangin wan show Jisu. Ubak hot id yung iwangan penjam yapi. Para masim bakodo balingin wan show Jisu mentah. Un pen im yung nagabainong jong ani kapap. Hagnong kabakat kendai kajong Lukas kumangalaong ni puli kalong yeng jong Sakayos. Ka Bible ki tu bo new Sakayos ulong briu beruspa. Ubadon ka kamber ka kerdan udayu chief tax collector urangba kinongkrong. But let's say kapjuk ka jongi ngila banong udayu commissioner of tax. Ubakat siya balet usyong nakakali let's say kapapanpa yaki siren but haba pa nginhap yakin riak baro. Ka Bible ki itu baulong ubapaho pahay ubadap ubabiang. But ngangej don jingduna ruem haka jingim jongo. Henry kumangalaong kadon ka crisis haka yeng ka jong Sakayos. Namar bayo bat ika yeng jong ompat siyem lapan satya. Kumangong meneulong briu bapop. Uba pendan kambak lai ka kerdan jong ka Bible kaong bau siyem klop de ka bamuduy lam ler ki briu. Bat ju perkat yano ulong selfish. Ki briu kiba muduy ki way kamot kim perkat ki way. Tang bangan yo manga, tang bangan biang manga. Bat kata gadi ke jinglong kabadan Sakayos bat upen pawa kamat jauh Jisu ya kata. Ladang ala shim klop nano daga bab mudu ilam ler ngan siu sausya. Kata di ke jinglong ke jong Sakayos. Bat ngangit kini ke jingim kabadang sa kapop. Ke jingim kabadang sa ha ke jinglong kabarim. Ke jingim kabau yat man keski. Bat kani ke jinglong kabamku ya ke jingim jong ngangit bakal sedang ru banpur bat su thiet hakayeng ga jong barok kowe lepsi hakalok jong bat ki khun ru namar ka don ga jingong kumbalong uding kumtaru long kiso jong uding bajau penmi yuso bajau uding batiang penmi yuso batiang habang puli gini ka puson bat puson ni ka bentana ka tien ga jong blay wala klem tho ya ka Bible ngangin yu Sakayos uyu iya ka ka baja ka yeng jongu bada ki bahayeng ba i jongu ka lok ki kun badam don ka ka baula ban le ban pen bahapat ila dia bada ka yeng ka jongu ngangin dayu briu babit Sakayos mau don kat kata ka kerdan uyu iya ka balong uyu i ka helplessness jong la jong let's say pok ka dono jongu ukwa ban change aga dono jo ukwa ban light nang ni jinglong ko barim kapop ka bate yu ka plong mrau yu ka penle pop si penle pop yu ukwa ban light nang ta ukwa ban light nang ta ka bainong ka ba update hang ni any day lada jaya yu ka jingyap hadu jok ding kan up nganget ukwa ban light ukwa ka lok ban light ukwa ki khon ban light nganget Sakayos ulayos ngau syapang Jisu baulong uparlok joginong pop bat bau niu Jisu bau ya cikir nong ba bat kin nong red ujuong ba ki bapang ki don kam yau nong penkia nganget niu Sakayos ulayos ngau ya kata
Bau niu Jisu ulong ubang ila ban let hajan. Ulong ubang ila ban ya tua ya ke ai ka badon ka dono jongi bat onom penrem yangi. Namaru Jisu ang ngam sim lawan ya ban penrem riban penksan. Berka Bible ke itu ba ulah persyang uni Zacchaeus ulah persyang kenang ban yu iu Jisu ude uno. Nangay hindi tang man siya iban lorni. Henry namarka ni ka crisis. Usakaya sa kuwa man niya siyemro ba do Jisu. Henry ka Bible ka ito siyem lala ba niyo na marulong ubriw ba lingkot. Udon ka limitation na ka jingim jangu. Man nga sutanat ban perkat. Usakaya sa barus pa. Uday ba dap o ba biyang ba paho. Duna ruem. Udon ka kerdan ka bor. Haga jingim ka jangu. Henry kita baro. Kimla ban walam yu hakamat jo Jisu. Wadong mga harus pa, ublayin pediang yang wadong mga don kerdan, kumbolong hapertay baro kinya kendria asyarut, kin aya nga mga ningkong no, doesn't work kum tabat ublay. Kikerdan jungi kimla manwan ra yangi hakmat jo ublay. Ulong ubalingkot umla ban yu iyo Jisu. Nre aingu yu ublay, baka renyeng kabalingkot jong Zacchaeus, kam sim lalong ka jingkang lat yu. Ka Bible kong ulama re haswa ulakiw halor ding dembor banyu iya ka ay kabawan ra yu Zacchaeus sa kamat jong Jisu kaday ka jings ngawret para masim makodor mga bat mapi ladang yelit pet football 10 ladap ke stadium bat ndan jakasyu umsya ban rung la full ngile kumno ngipet ladadon ki jaka ki bajrong kikin jading ngia kieu hang tu jerong bat ngipet nang tu bat ngijui ya katabun ki beru kile bat ngipet teng ngui ki kieu ngipet oh tu kunaret kieu ding oh kita ki start ngiong ki kieu nang na jerong jong ding ban i football ngipet don ki sabla ki bakieu bat kamlong ye kam kta ye ye ki Henry u commissioner of tax ban kieu ding perkat mapi u commissioner of tax ban kieu halor jong dieng taru ban yu iyo Jisu kala dai ka weipat ka bapen i bau ni saliasyu ka crisis ka jingem jo kalong serious hado kata-kata ka ba saliasyu wat haba udi ban kieu yu tau dieng baro kinong petu Zacchaeus kat utei u bakrau betri peju kieu dieng kinong tei lobi pramsi makodor u exhibit baudon ya ka jings ngorit u kiu yu tau dia I need Jesus ngakwa ban yu iu Jisu ngakwa ban yu long uno tau Jisu namar ladangam ya kendo yu kani ka crisis ka moral crisis spiritual crisis ka sin crisis ka jonga ka num do no lanuru I need Jesus baru kiu yu trong dieng pramasim bakodor ngidon mo ka jings ngorit kum Zacchaeus padong ngampat bet ke jing em badotrai kapop kadang don ngadang tieng bat ngamti kena baga bom jukot jonga ka kemen ka ap yang lada ja ai ke jing em jonga pramsi makodor ngi kabalang lompering haduk mentah ngidon hapedeng ke jing sanut balai namarudon wei khon samla jong kabalang ubapiru piatip ulet ye ketu mountaineering sa Uttarakhand kaja ketuka avalanche sau pongut ke tim nyungki kaja ketuka avalanche ka ban hasis haka first day arngut latip bayap menin ngadang pet news khat rungut layap khat sangut kila poise base camp baru tahu parbanget jungi ngimtip udon jay ngimpat yo news ngidang yai bu ka jing duai bat ngisanut uni parbanget umi na yeng ula keren ula do ilai jong ilok ikikun wangan lej bat ngan wan keloy bat ula lej lo kiu yu tau lum nabayo network udang phone ye lok uang ko indah uang ngalak januan artat uangan phone be jepi kat bangadang yo network uang ngalak januan lak jandep kini ke training jonga ndagi pramsim bakodor hakapor bampoi perkat tragedy strikes kani kalawan manja ka avalanche kalaja laptut ketu kelum tak baro badaduk mentang ngimtip jayu kidang long missing hakapor bampoi perkat
kelak banja. Barhaba kawan banja. Hatu ya ka bom cukut jong ajong pi ngila dep settle nem batu belai. Ngila tikna nem baka bom cukut ka baka men gaap. Ka bainong jong ka pop la dep pendam. Kerteng jong ila tho aka kitab jong kibayem. Pramse makodo sakaya sung thu ya kani. Badu kiu hajrong jong ding. Ngongi pi mene kabor kekerdan gaspa sakayos kamla banwan rayo kaman ukures ndre daytang gajing sngorit upen rit lut yeladi da kabau kiu halor jong ding wong akwa baniu jisu bat baleule hadukat ni komangong usngotho bamla ban shimsting bakat bangidang im ka opportunity kadang don bangin penbait namarta kadau upen rit yeli let you try ka crisis kadon ka yeng jong u ka crisis kadon ka lok jong u ka crisis kadon ki khun jong u lese namar ba ki long ki khun jong ki bahe bahan u don spa don po ki kamyo bar ki la ban yo access subha jong ko perthei bar yu i ki khun jong u ki la kala long kum no kum ni bat kwa bakin long kum ta namar ta kada wong I need Jesus ka perthei kala ban ong ulabi repetip ublay ong kum noy gajing long gabakum kani kapa penrit iladi ublay usngo bae ong hakibas ngorit nga ai gajing ai ye kibas sarong ngai le persya pramse makodor ngi puli ni kaktien jong blay ka bible ke tu bau jisu lapoi hangta hatrai jong tau ding habo lapoi hangta ula sange bat ula kmit chejrong bar ka bible ko ong bau layo i o sakayo sangta empat je kenduk menu Jisu buat sakayos nru Jisu itu buat utip yu udah kekerteng uang ko sakayos to dah hiar no kloi na bahaga di kesgi kadai yang aban letsa ayeng jongme kaba pensisya susu bau Jisu utip bakal yeng usakayos kadon ka crisis mdei tang usakayos marway ubadon kania mdei tanggalok jong mdei kikon kayeng barokaway wong I need to go ngadon ka man late hakayeng jong mesakayos sakani ka janme promise makodor ujisu utip lut kumatip yu sakayos yang habad yapi syabar ngila ban rukhi ngila ban kemen syabar ngila ban dap ngila ban biang syabar ngi paho pahai ki baro ki bit ki bha jeng em jongi andreu jisu yu i ika dokno jong apa jong pi uyu iba kum sakayos 4 penem kum galok sakayos 4 penem kum kikun 4 penem bat ngidon kam ya ka jing penem jong Jisu ka bible ka ong lalet chika yeng sakayos kalam tho a bible ring amudur bau Jisu lalet bau sakayos la penyang sobhayu Jisu she yeng jong u bat ngayu iu Jisu bau syong ka yeng ka jong sakayos bat uya keren bat sakayos baru sakayos ong Jisu ngaku apa menya kendo kalok jonga ukot uang men kebewan sini Jisu ngaku apa menya keren rubi kikun jonga kot ikikun jonga wan sini ban ngai i kat bau Jisu dang keren bau ni usakayos jar upasyau upai syala ka jong galok bat kikun bat upasyau haki kam tho bible ring ayu i kata habang puli gaktien jong blay bau niu sakayas uang mentang ngas ngau thu ko keme bat kikun ngas ngau thu syai nakiktien ki ju Jisu kai ka bangadon kamban le ko keme bat kikun pet ngila don lut ika perthai baro tang bangem don jingsuk bat jingkemen bat jingkermen ya kalawai bat ika bom jukut ngaku mukpa ti kemi ngalakut jingmut ban ngej hau niu Jisu bat ban le ya kanu ka bau mon yang ban le ngai i ka kemeru baka jubab ka ong kadai ka pa bat ki khun ru ki ong papa ngiru ngin ngej no hau niu Jisu bat haba aga jingmut dur jong ngai i baki keren komta ka bible ki thu yang i komta usakayos ula yeng bat ula ong hakmat jong Jisu oh Jisu siteng bangadon ngan ainos ki baduk baladang ala shim club daga bambudui lam ler ngan siu pat sausya om sakayos habayo sngo yikani ka jing pla jo ka jing kala bamot jong sakayos bat ka yeng ka jong u so tenat bau Jisu u ong itu ki kentin hakani ka ski ka jing pen em
kalawan hakan ga yeng lapen yu sa tang yu sa kayas lapen tang gi kalok chungu lapen tang gi kun chungu ndreu jisu ong hakan ga jamit ka jing penem kalawan ka yeng barok we namar tang ukpa badon kam jing penem tang ka keme ka yeng barok we ka don kam yo jisu Pramasim bakodor abu blay nyarap baki yeng gi jongi barok hakan ga jamit kin mat ini jing penem jong trai kin sngow thu baka perthai kamla ban penem kin sngow thu baki lenti jongi kemla ban penem yeng ge jongi kin sngow thu bawat la ka perthai ke itnat ban ka sngow bang kan no noru haga ba khaddu kawan ra tang jing sngow si baga jing thang baga jing kordet jing duai kalong bo blay ni rap yangi bangirungin ong ngin peh pai shu jisu bat ngin nge hau Pramasim bakodor watla ka meninjungi kalong ka bathok beriakat no kat no ladangin wan shu jisu ngidon jingkermen ya ka jingkular bom jukut jong blay baon pen yangi naka bainong jong ka pop kamper langilong ki bakumno kumno laki pop ki saw han kin li kum kayo langi penyam yai mei pa chungi ngila penyam ki khun ki kti ngila penyam ya kalok ngila penyam yo lok ngila penyam ya ki ba it ki ba thon chungi ka em lang salang chungi kamper ki pramasim ublay wong laki pop ki sawanyan kin li kum gayor bagini kalong janmit bangin pentik na baka bainong jaga pop an pendam ang dengan janmit pramasim bakodo pisngo ublay kuran ani ka janmit wale ran Soitan on penleran, soitan on pimleran, pidi dikot, pidi delegate, pimleran, kot kuayar, pimleran, pidi long kristan kata, pimleran, man let you know Jesus, pigi badan niki social media basngap, pigi badan satu dukan selenti singkin, pimleran, man Jesus, soitan on penleran yangi, and what's ngap yang ngadon kam man let you Jesus, ka problem jonga, ka crisis jonga, ka kraw, but ngamdon solution, tangu Jesus long juba. Oleh pimwan agani ka janmit. Nasa ailat ipisibit. Ba pinwan ban pentik na ka bom jukot jongpi. Pramasim bakodor habang ia keren ru syapang ga jing penem. Kamdei tang syapang ga jing penem naka bainong joga pop ka belong ga jing yap adujok ding. Henrei ka jing penem ru ya ka mensim jongi naka bor jonga pop kat bangin angem. To si bon ki breu kiong ngisngau thote. Mangidon kam ban wan chu jisu ban yo jing map iki pop ban yo light naga bainong juga pop henrei hadin mangila pediang yu jisu pan njayu nginom late ban em hop nginom late ban ya kalenti ke jong blay ngin le pop si le pop henrei habau blay on pen em ka bible ko ong on pen em yang ya pi naga bor jong ko pop from the power of sin ngim don kam ban le pop shu ki pramasim bakodor Kajing kot jong blay yagi bela penem naga bainong juga pop. Kalong ru naga bor jong ka pop. Uang akwa ya pi bapinwan but what le pop shu. Sengap uang gumnu Yonis ka baari way. Ko ki kun hep jonga. Ngatho igini gi eke ya pi bapin le pop uang blay. Sisin mengilawan shu Jisu. Lese bon na peneng jong pi sisin gasngi pila IT la di. Piawan man berat igi pop jong pi, pilong Jisu ngalong kanong pop, ngalong unong pop, maap ya nga. Baru blay uang ya pi katugas ngi ngalamap wat le pop show. Henry ka ay bapi siyam. Lasi kad laban de sis nem menswa ars nem lais nem arpos nem menswa bapi IT real di pi siyam menta bapi le pop. Kasuk baban le pop bat pi ay le ya ka pop. Pi ay kran ni gitu kitien ki bamday, pi ay mut ni jingmut bamday, pi ay le ki kam ki bamday, pi tip bamday ban le andre pi le. Pramasim bakodor. Ki don ki jaka haka baki briu ki trei ni gisngi ki ba ile pop nadu bakli bahe hadu on teatrai. Baro pi hap ban le pop. Baro pi nap ya bam sap lang. Baro pi nap ya tu lang. Baro pi nap ya extort lang. Lada pim le pin jinjar. Ndon jaka ya pi. Namar takadaw pramasim hangnung yeng. Ngihap ban lepop. Kata kadai kapala long organize bah. Kidon ki jaka ki bangi lepop marway. Kabor jong kapop katrei ka jing im.
Nreu blei wang wat le pop. Sngap rum nreu khatar. Wat ai ba ka pop namar kata kan sunshar ka met ka bayap jongpi. Ya ka ban kongu ya ka hai ki jingkwa jaklia jongka. Lemne wat ai tino ik de khot met jongpi. Ha ka pop kum ki atiar ka jing bom hok ong ka Bible. Kani ka pop ka dang don kat bengenang im. Ngila balong gila pediang yu Jesus Christ nrika pop ka dang don. Kan wan ban penbor ha ka jingim jungi bengin le ya ka. Ha ki jingkwa jaklia jongka. Ha ki jing bom hok ke jongka. Dan bayi mano-mano lek bet, pet bet, sngap bet, ketak bet, di bet, mat bet, dan bayi mano-mano. Kani ka pop ka dan, bat ka penbor, haka jing im jonga bat jong pi. Kita ki bela yo iga jing pen im na ka bainong jong ka pop, lamap iki pop jong ki, bat kumta kim day ban le pop show. Kata di ka mon jong belai. Boleh wat julek pop show anda lama ya pi. Boleh wat le pop show. Henry kumno banginum le pop show. Lase benum le pop. Lase benum dom, lase benum bisni, lase benum serong, lase benum meng, lase benum ikwa. Kubor babhan ke janmit kalong. Haba boleh penim. Boleh penim om tang nak bainong juga pop. Henry nak bor juga pop. Upoluang ngala banle ya ki ei baro how ta ba pensat bor yang asgap ngala banong em ya kapop how ta ba pensat bor yang bon ki ong kumno la si ban eno si sendan ya ketuka kiat kabala te yang ka bangala kerni yo tu drugs ubang lalong adik yo tu kenja ya ka jing auria pornografi gini gisgi ya ka jing pitar ya ka jing serong ya ka jing spa. Ya kijing kuat bor, ya kijing kuat burom, ya kijing kuat nam. Ngalasi bani season e kita baro. Hoy, nak bor, kijing ai kijong play. Ipramen sim bakodor, kaperthei. Dari pipuli nak gospel jong Matius. Soitan upun i u Jisu i kaperthei baro opet ketai ke hima. Ongan ayame. Kaperthei kalong atraktif sisya. But unod usoitan ban peni namar baka itenat sisya kani ka perthe. Nringi aingo bu Jisu ong no ngam tre. But ka ju ka bu peni u Jisu u peni yang ba yapi but bun sin namar bang ilong week usoitan u job. Shim kendiat uang free, it's freely given. Mat bam di le ya kani. Promise makodor. Don ka bor ban job. Ya ka bor jong ka pop skap ketino blay ko no rom re khatlai henry tu ideal di ho blay kom ki bala em ni gi bayap bat ki khot met jong pi how blay kom ki atiar ka hop namar ka pop kan om don bor shu halor jong pi namar phim long apo ko hukum henry hapo ka jing ia ka pop kan om don bor shu halor jong pi by grace daga jing ia jong blay ka pop kam don bor shu Henry pila jalong ki bakongu naga donut ya kata jinghikai ka bahat la IT hapi te bala pelait no ipi naga pop la pelong syakri api ka hok bala pelong syakri api hau blay pinyo ket yu so jong pi chaga jing pen khoj bar ka bakut kan long ga jing em bom jukut ken don ka bor ya ka bor jong ka pop don kalat ban job ya ka pop bar kata ka long naga bor ka jing ia ka jong blay pi ki pramsim bakodor habau blay upen em yang idai penim yang ini bainong juga pop, bat kabar nak bor juga pop. Ublay penim yang ini, yang ayah pi, pramesim bakodor. Bat ukwa yang ini, ba, habau la penim yang ini banginum lek pop show. Kata kadi kepeningkong, umap yang ini penim yang ini bainong juga pop, bat uang baka jingem jog pinadu kata kesengi pinyat. But pidei ban yo iga jinglong ka ba ong ngam kwa laptop show. Uang piwa laptop show. Kapon ngidei ban ong ngam kwa laptop show. Pia ka jing penem don lai level. Ka level ka beningkong mot ka di ka level ka ba piyo jing map. Hak di ka janmit 4 Jumat meno-meno 1 ubli on map ya pi kata ka di ka level ka beningkong. Your sins will be forgiven. First level. Ki bampat yo jing map no blay ki don 0 level 4 ken. First level ka your sins will be forgiven. Second level ka what laptop show. Ngam kwa shu ban lepop tang day ka pop kendiat ni pila lengah pila pisah tang lakum dom mikikun ni balay ngakum mai kam tu kikun mene
Niki kuni balay ngakum sa ila may imto man ngam kwa syo tiyo balay lamap yang balay nga sa ila balay ngakum krendom balay ngakum le kum tu ngam kwa syo ban le pop lar pidon kata pidon haka second level ngam kwa syo ban le pop baru balay abo penim yang ini nak pop ura ringi sya third level bar kata ka third level kalong bangam la syo ban le pop lamap iki pop ngam kwa syo ban le pop ngam la syo ban le pop hangnung ngidon haka first level ablay pergi pop tengah maaf, man gas ngishu maaf, si maaf. Ne, terang nga aingu ya menam tagajing maaf. Hoy ngadang telat, tamay yarap yang banganum komit yang dikasin try. Ngam kuah ban lepop. Ne pilakiu kam sejorong bat piong ngam la syuk ban lepop. U Jisu don naga third level. Saitan wan wang medi kunjo blay. Pet kitu ki kepu melak tangan bah em la syak jingit sapu sngi sapu mit la duai shalom. Pet kitu ki mau pen kelak kepu. U don kabor Jisu ndre wang ngam la ban lepop. I cannot commit sin. Ngamla. U Joseph udah nakal kerdan kabalai. Apakah lok jong Potifar kongku Joseph aling nyele sobha mangabat mame enum don batip mano. U Joseph wong ngamla bandepo. I cannot commit sin. U play ku aban ra yang isyata. Udon kabor. Un ai kabor. Banginum ku banlepo. Sengap uang, uway balakhan ublay, ju lepop, ngam kwa lepop syo. Nabau sembay jongu yaisa hapo jongu, te la banyay lepop, nabalakhay unublay. Katari ka jingkular jong blay, banginom la syo ban lepop. Pramansin makodor, ngedon kumne, hakani ka yeng, ngedon kumne, haki jaka barok bangiyok sngaw ni jing sawah. Lene PUE ia gani gajing alap nega janme. Hendrai pikeli ala dia balai ken ngalai kaju skaju. Ngatip te bakani ka basni balai ngalai kaju skaju. Ngam kuate. Pramansin makodo le PE ia kata. But PO ngam don solution ia gani. Nang rohai mine yang Jisu ulong kejupa. Wan shu Jisu nega janme. Bat kita ki pop ki bangile. Wan shu Jisu, bat kita ki pop ki balik don bor ka jingim dugni ka janmet, barong try ngawana kamat jome ka Bible kala kular te try ba men map, ladang ipla me ong ngan map ki pop jong pi, ngan pen kuit na ka jing bamhok baro. Maong ruem try ba men ra yangi banginom kwasyo ban lepop. Me ong try ba men ra yangi siya kata banginom la syo ban lepop, ngi kwa ban mat te try, ya kata ka jinglong ka ba kuit ka ba jana ya kamat jome. Dar pi wan shu Jisu ne ka janmet. Un pen yangi nakabay nong jaga pop bat nakabor jaga pop bat ladangin yai ne hakata ka jinglong kabalay bakabakado kalong un pen yangi nakajing don jaga pop hey mdon pop show hakajaka kaba udon pramesim bakodor kani kalong gajan mit yang abat yapi ublay yui badu tip yangi kum mangilong ngalabu jing duai ni ko kubor ong try mekot bandit keren tengah klem ong jit yang henry mekot te try ngalit keren ayu keng ngam tip ti anu nuru ngam tip igajing im jongki kapasyabar tengah iya baha baro henry try ka download kalong kumnu ngam tip amar takadang ong ai ka message ko kunra ada pedeng gijing duai bat gijing Krisyan jongki perlok ka gijing duai ubleu ai kani ko kubor nama ubleu i bahangno don manu kiba kapom jukut kampati kena don manur hangni don manur syabar hani snong maulai don manur hangtu ha social media pisngap ini ko kubor baru belewong kapom jukut jong pimpati kena te lara piap menta pimdon gajeng embom jukut kadujok ding ka ap yapi ubleyu i badon hangni snong don social media di pramesim makodor kiba ka pop kadang le bor ka jing im jong pi pim kwa nri pile syapte syakum ki jing kwa jaklia ka jong ka pitem pa ka met ka temple jong mensim makut nri pim la saitan ong ai sanga to ka met jong pi ai shi ai sho utrai utip ban ka jan med ong akwa ban pelat ye pi da ka bor ka jing ai ka jong a ban akwa ban penlong ye pi kiba kuit bat kiba kentang ini ruai tu jing ruai balai spa sau puar tang si dekot ngin ruai how mau siang bantai mensim jang awat deh ialah siapang Jisu ulong mau siang
ngin ruai kal jong jing duai tong ngin ruai ni jing ruai ha mau si yang bante men sim jong ngawat kanong rim crow bayai ne ban pensyong yaladi awajik yam ngam shifting mau siyang skem utrai habaki eryong bunchay shoya lamen sim tungin pendam lagi jong gikli kendiat tang sipore hakal jong jing duai wat pet changa wat pet chigi perlok berkat yang ni ketien ko jong blai Jisu ong hakani ka sengi ka jing penim kalawan hakani ka yen pet lagi jong kilong yen ki pramsim bakodor hatula penim mo ya ka yen ka jong pi hatula penim mo ya mei pa jong pi hatula penim mo ki khun ki kti ka jong pi hatu ka yen ka jong pi ka long mo ka bala penim lut baro pramsim bakodor pet yok mangabat mapingi long kadaw namar ka jing pen bagajing serong ka jong Mengimuan siu Jisu kakanglat ni kajing penim jong try bahkan wan na ka family kajong ibarok kuway kan wan na ikuk ipa jong pi ay may jong pi hakikun sinrang barkantay jong pi sakayos te usngaw tu baru angan let siu Jisu baru yo jing penim mau yo jing penim galok yo jing penim kikun pramasim bakodo ni ka janmet ladaw blay lo kran yanoriano kantay na sinrang samlarang ba temen Pidon hang ni na pidon siki yang gisem ke jong pi kamper. Larau blay lo keren ya pi baduong. Ngatip ya pi kumba pilong. Ngatip ya gadong nuot jong pi. Ngatip baka bom jukut jong pi. Kampat long gabati kena. Henry nga iti ya pi kukun. Ngakwa man penim ya pi. Ngakwa man tau tumai. Wan siya nga. Pramsim makodo kentu ya pi. Wan siu Jisu wat le ran. Wan siu Jisu. Lesi kapop kadang le don bor ke jing im ke jong pi. Pi ong ngalangit hong niu Jisu. Henry kiktien, kikam, kejing longpat, kapertai kayu pa pidang long kumbalong makahi, pidang le iki ka kapertai ka le, pidang keren iki ka kapertai ka keren, kapertai ka mud, kapertai ka long, pidang dap de kejing kuslai, pidang dap de kejing syaptien, pidang dap de kejing artatien, bat pidang be kejing ko aprai jong ni kapertai, haka jingem jong pi mangasngi, uplay wanga ya pi te kon, ngakwa ban pelat ya pi nagabor jong kapop, pikwa ne ban ya chika jingkut, ban ya hok ublay wang akton ka borban penem ya pi ka janmet la ublay kuran ya pi ka janmet pramasim at pi ong ayo sngaw te teman masan ya ka sur ko jong ublay mangabat ka yeng jong ampat penem ngakwa ban IT no ila di ublay ni ka janmet ba ublay un late bat nga ni ka janmet siya yeng jong bat un sedang ban tau tumai ya ka yeng barok away manunap lang jongi kiban penrit il di kum sakayos parang Jisu I need you. Ngadon kam ya be. Lada don hang no bapidon. Wat le ran syura ka kti jong pi sepenhiarno. Nginyo banduai nam tajong pi. Ublain kurku ngalai ublain kurku shibon ki samlah oi. Ngalai ublain kurku ra kloy. Mdai ba pira sya nga pira sya ublay. Sngap ngan pulien ka ktien ka jong ublay penhiarno kti bala rakti. Ngan pulien ka kitab ka jong Ezekiel ka ongkom ni sngap Ezekiel arpo ka dekot ka ba san ongkom ni. Hakata kesngi haka bangala jid yu Israel bat bangala ra ya kakti hau sembay ka yeng ucakap bat bangala penpau ya ladi haka ri Egypt ha bangala ra ya la kakti ngadaong ngan long ublay jong pi
Hakata ka sngi ngalara ika kti haki ban walam yaki negeri Egypt syakata ka ri ka bangalayu i na ka benta jongki ka batu da ka dut bat ka ngap mano barak kti ningkong mdai mangi deu blai ublay wang ara ilaga jongki kiti banong banganong ublay jongki bat mangi hanaga janmen yong ngin ra ilaga jongki kiti banong in long no ki jong ublay ngin la jo jisu man yo jing map bat jing penem naga bainong jaga pop man yo jing map bat jing penem naga bor jong pop ngin ra ilaga jongki kiti lada dang don gi pram sim kodor pirak loy wat le ran kadi ga por jong pi rak loy ki kiti jong pi onga hang ni trau blain kur khung la i chatai Ladang don ublain kurku kan ini kapor jong pi utra ublain kurku ka jing snorit jong pi kan pelongi pi bapin yo ka jing ai ka jong blame de baong mga ong ka bible ublain kurku siya tay siya din ngalai ublain kurku siya tay ngalai oh ublain kurku ipi ublain kurku ipi hakani ka sngi ka jing pen em kalawan hakani ka yeng kan long ya piru paro hakani ka janmet khadu khadwai ladang don tay siya din penhiar no ngalai ladang don Syura kado kada ublain kurku hoy ka donot ka basngosi ka bapat ka balwet namar lagi pop au blay menomi beng ika donot ka basngosi namar lagi pop bar ka bakwa ban wan shu jisu ban yo jing penem ublay onem omi beng lada dang don pirak loy sa penhiar na ublain kurku ngalai ki koyar ublain kurku hoy chatay ngalai chatay hoy kani di ka por jong pi badu try to ublain kurku ngan siyo ban duai nam ta jong pi ngin ruai ka jing ruai ka basan spa lai puar berkat badang ruai tang sisien ngin ruai ngin ka jing ruai baro kti barakti wan shin shakamat kini ki ben lam up nam tajong pi ngin siok ban duai ki don ki counselor bag sunat kalapan baik in yo banya selok bat pi pin mi nang ni da ka jing hud ben sem ngin ruai ni ka jing ruai san spa lai puar wat kentat ko jisu jam not sngo kayam ka jonga tongin subha bani yang lang ngin ruai ni jing ruai berkat dang ruai baro pi wan show jisu hani ka janmet wat le rai Wat kentatku Jisu jemnun Ngemi no kloy ni kita kasyong jong pi wan kloy kini barok kita rakti wan kini ki ben shene idan shene shakmat wan kloy mi na shatay shadin ru wan kloy kini di ka por jong pi badu try wat let shayeng kumju kumpapilong pi wan kloy mi no kloy ni kita kasyong jong pi barok kentan yang Jisu wan ki pramasim wan lerai pilara ek kti pi ong try ngahang ni menela pulis dang la pi play ngakmat ki briu ngarungan play mi blain kerkui pi God bless you wan kloy mi kloy ni kita kasyong wat kirki kin up ya pi ki kwayar ki bawan ngin up ya pi baro wat leran mi kloy ni kita kasyong jong pi wan God bless you wan kloy wan should try wat let shayeng kumju let ki lama jing penem utray wa ka janmet ka jing penem kalong ya ka ni ka yeng wan kloy wat leran ka ni ka por jong pi bat ublay pi wan kloy mi nakadiang mi nakamon ki samla shimrang kentay ki long kmi baro pi osgo ki jing kran utray pi wan shong gini ki ben chini shakamat wat le ran sobha chong wat le ran ka por jong pi badu utray shong ka donut ka basngosi namar lagi pop ublay unom iben pi wan kloy wan ilong kmi kaniri ka por jong pi wan manyasuk no bat ublay wan un map no iki pop jong pi wan un site no un pendam no baro unongam ken mau shu iki baro ki mapilale wan kloy promisi ki jaka ki dangbun wat kuslai wan kloy kat papidang yo sngo ublay kren pi wan show jisu wan ublay kurku onum kentai wan ublay kurku ya pi ba kajing sngo rit jong pi ba pi wan pinyo diang ki kajing ai wan shong shakmat wan yalam ki counselor shatay skendong ru ki madesha wan God bless you mi kloy baro ki barakti wan leran ublay kurku kita ing samla ngam wan kloy wan hagi bas ngaurit u ai ka jingai wan ublay kurku shong shin shakamat sgo bha ki counselor ki nyerap lem yalam ni ki shin shakamat ban shong wan shine ba ya shine wan God bless you wan shakamat ya ka donut wan kloy wan
wan kloy shati sejrong ru belarak ti wan chu jisu wat le ran hiar kloy ke jing skourit jong pi kan pelongi pi ban ma ni ke jai ei wan ki samla baro wat shu so si tang jaga shong pi wan chu tra blain ker khu shong lara dang don pi wan kloy kan ni ka por jong pi badu trai wat let shayeng kum to wan sedih kamat nginya duai but ong try ya si let lang ba mi shayeng jonga try ya ti let penem mi kun jonga penem mi galap jonga penem yo lok jonga jisu ka pediang sko bahaya me daga ba men penem ning kong yanga pi wan kloy promise wan kloy kan ni ka por jong pi badu try ngilajat poi shi ka ba khadu ka de khot pe yo pisanu me wan kloy mi kloy promise uplay la keren ya pi wat le ran uplay la keren ya pi bo eat palat uang ko kun to wan hanga ko kun ngan thau to my pi God bless you shout uang ai eat ya pi wan kloy wat le ran pi wan shu jisu ko ba pilong kene ni ko por jong pi badu tra ong try jisu ngajit ya me ga chan me ngajit ya me wan ublein kerku kutra kat banginang ruai pi wan kloy wan mi kloy ublein kerku ya pi mi kloy wat le rain la pi sko bu try la kren pi wan kloy kadi ka por jong pi baru try kadi ka por jong pi baru try pi wan kloy mi ni ka shong jong pi baro wan kloy ki rangba ki long pa wan kloy jisu khat pi wan ublein kerku God bless you nadu na sejrong ni wan ublein kerku ya pi onum kentai haba udang khot iki we wan ublein kerku ya pi wan shong ya wan jisu kat bagi dang wan ngi amen sim ngi ruan jisu lada ublein dang keren pi wan kelo wan kelo lara ke ketiu ublein ru lara wong aku ban long ublein jong pi bat piru pilara piang try ngahang ni wan jong ublein wan lera lara pidang snow bo ublein keren pi wan kelo ublein it ya pi wat kentai yang Teni upor nginyo ban lej hublei jing duai kitu ke basyuyeng sobha ban syong hang tai yalam aja ka syong counselor tengin lej hublei jing duai ban aingu yo blei ban duai nam tagini baro ki bawan syakmat hakmat jong blei tongin lej hublei jing duai ablei bukpa jingi bahapening bat bide ngi aingu ime kutrai nam taniga janmet ablei kabangiyo igini ke jing sengelap jong ke seng samla sinat ku kunra Hoi terangi aingu bakalong ka janmit ka baningkong nringi ngau thu ika jingdon ringkat jo metrai hakaba mei mala keren ko kunrat ba i hangi lang iwei piwei syapang ka jing penem ka jo metrai ba mi i yang i ko kunrat mi i babaro ngilong ki bapop barka bainong jo ka pop trai ka ap hajan ne jongi nrini ka janmit mo ngan pendam ni ka bainong ngan pendam ni ka pop ko trai dah banginget haka kerteng ka jongme ngaingu ya metrai nam tani ki mensim ki bakodo ki beliau snow krabi ya ka jingkhot ka jome batrai ki lara ile ki joki kti bar ki ongi hang ni ablei ngi don kam ni ka jing mam jome ngi don kam ni ding sat jome ngi don kam ni ka jing siu spa jome trai oh ngi nget bo jisu ka jing yap jo ka long ka kuna nam ta ki pop ki jongi bar ki wan shome trai ngaduai nam ta baro kini ki bawan chakmat ki bom le ran shu trai ban playa kemat kibriu banong ilong kibadan kam ya me oh kejingem jongi kadana ka crisis ban ngidon kam you jisu ki wan shametrai ban ngadwai ban pendap ya kejing kular shametrai kan rabi ngakot am shobriu nring ngakot iki ju jisu ukon jo blai bayam ban bashisha ban ngadwai kan rat to pendap ya kejing kular jome haga jingem jongki kta ya ki trai ban ko ya ki tau tma ya ki ablai penyo yaki jing snow scam juga jing penem joma kan rat bayi bonda kin mi naga yega bakan tang joma shibet kin mi ki breu ki bapen thamai bor kan rat bayi ki breu ki beli suk trai ki breu ki batip ko pa ka peneng kalong ga jaga shangne jongki bat trai ki breu ki ban ni nang ni naga jing
skos kem baka bor juga pop try kanum la show iga jingem jongki try en rei ko pa daga jingai ei jome try oh nang ni shakmat men penla yaki bakinom le pop show bakinom kwa show ban le pop bakinom la show ban le pop try en rei ka basa ga jingem jongki kalong tang ban em naga jing khoj naga hok shaka hok able ken mau ko pa naga bata jongki baro ki belawan shakmat try shembat ki try don preng jongki ki bawan nam tai ladi ki bawan nam ta ki keme ki pa ki bawan nam ta ki khon ki ti ngadoi ni ga jan me ning kong e ladi ken you bet ke je dai bat me but try ngadoi i let lang robat ki ko pa shiki yeng jongki but le ka kamba jome try ke jing penem ka jome ken rat oh dan shibon Kibla raru ilang jogi kiti try hagi jaga ke bagi kisong ki osgo ika surga jome ngadwai nam ta jong kiru ba menyerap ko pa komba kilara try ke kiti joga jing shaman sem joga jing IT tamai ka jing rai ke kiti banong ngan long jong me try kitien jong me ngan le ko pa ngadwai bat scam diki kan rat be bakin yaine bat me bakin nom shate chakum shu hagi bor joga pop setan henrikin yo ika jing pelai lut Omen sem baku jome, try be ngadwai ko pa, ba menomeno try kan rat, nam ta jongki, kerkuru sembai bulabet, unang yoban saiso, laipon rupo, barado shispa shaku kan rat, baken rat be, kibios ngau ini ke jingalap, leng kibadon naga yeng ke jome, kibadon naga ke snong kan rat, kibadon kibas ngap leng ba ki mobile phones ke jongki bat ki television, try hang nong na bagidon, ken mat ni ke jing kerku juga jing penem jome, ke jing pelat naga bainong juga pop, kajing penem naga bor juga pop, berkajing penem naga jing don juga pop try kan rabi, kan mat ni kajing kerku jome try, kan yayos go iga sur jome, bamang kokon nga id yapi, ban nga kwa ban penem yapi, kom bamelale iga jing em baga yeng sakyos, kom taru tole igilong yeng baro, kebios go ni ka janmit ni ka jingala. Try ngiduai bamen kerku ya kapor badangsa kerku try kan rat bait ya ke jingelap ke basa lasai baraka sgi ke kentang jome ngiduai bamen sem baku jome onang yai ki don bor kan rat bait balasai ke ngiru nginang yo isu sho ke men sem bakodor bagi yo pediang bagi yo mat ya ke jing pelat baraka jingle pela ke jome kan rat bait oh kan rat bait ngiduai ban ngi IT ban ngi ke burom shame nam taki ei ke baro ki bamelale ku kan rat long belaker kui ke kerteng jome ngi aingo ngi duai ngi khot kerpa aga kerteng ke bathyang ke baem ke badon bor tame ke jong try badu nong penem jung Jesus Christ nado menta shedok yarta bam jukut ngi duai bat ngi aingo ru amen.
subah banyak kini ke bawan cakpat subah numpat let kita ki counselor kita say kenduk kerpang bat pi tau belin kerku ini nampak keburom jemu amen. Nakaliang jongka evangelistic committee jongka jisang samla KGP Synod setngi nakabenta jong pi ki prabangai BH baro kerpangi kini ki bawan ban IT ban penthmai ialah ka jong jinge dei ka jong pi lembaru blai kumalong dai teman besan no ilap pinampat yakhi ka jak syong ka jong pi hadian balawai ka jing sang nakaliang jong ka jing sang samla jong ka Synod ilapan bai counselor ki ban ai ka jing rap yepi tian ni ka por klam dapan slam shu ngasung bhavan khot no ye sketri manai ka jing pen bana nakaliang jong ka Synod bat kum juru radon nakaliang jong kabalang. Reverend Chairman kini kilong ki jing pen bana ki badan kam nakaliang jong ka jing seng samla KGP Synod sabngi la syai ke sengi ka praterik Oktober ka dik sing sajjan ha ka por new steng hadu prasteng ka dan ka devotion po ka jing lam jong Reverend LR Thangkiu ha ka por shipau buje hadu ka por kan arsteng ka dan ka session ka baningkong ka seminar on mission work Isherman jong evangelistic committee jong ka jing seng samla KGP Synod sabngi Ibai Serman jog evangelistic committee ban pule ba banduai dai Mrs. Bayamon lang nong siet kan don ka PowerPoint presentation halo ka topics ka rukom try mission hai kini kisni ka mission strategies in today's context by resource person itemen pasan AS Majau ka don ka cipil bena bat ka cing penwai ni kerpat ya baro ki counselors Bakit sopa ban poi sikende ke jinseng devotional hours na du nyau steng du prasteng but kandon ke jing yekendu lang jong ki counselors indalawai ka devotion ha ka por prasteng hangne hayeng mani ke jinseng pajba ha ka por san steng hadun ru beje ka jing rai revival na ke jinseng samla balang mautawar ka por ru beje ke jinseng yelap Isherman Reverend EC Marwen Isherman jong evangelistic committee I organis master nang yaisan karbuki nangilam jingruai master kraw jinget wanyang puleba banduai teman besan DB shela ka jing priang jing aingu rengkat bagi choir na jing sang samla balang mautawar jing sang samla balang nongluam ka jing sang samla balang mauro bai nongilap ka ni ka jing sang Reverend LE jirwa ka jing penbena bat ka jing penwai kade kadai ka waipat ka jing pentip la karpat yaki yai leader hapo jong ka prayer cell na ka benta ka sengi ka belasai teman pesan PM Tiuso ki dekhot jong ka prayer cell na ka balapha da ka jing sang samla Nongstein Presbytery Shela Presbytery Rilingam Presbytery Nongremai Presbytery Rangthong Presbytery ban na ka Umsau Presbytery la shai ka sengi ka jing sang lap kin sobha ban donno ha ka prayer cells shuwa ban sedang ka jing sang kini kedai ka jing pentip na kaliang jong ka jing sang samla Synod kini kilong ki jing penbena na kaliang jong ka balang Presbyterian Maulai ki ka baningkong nadu mentah sengi ki nyau tering hadu kasngu trai kandai tereng onom sya syu ban pinyang kali hang ni surok sinong kata nadu nang nalat urang hem hadu hang teh pedeng sinong bat yak ni kalinti ngila penlong one way kebaar le penbej ringkat pakamolai traffic branch baga jaka pinyang kali nak bentaki nongwan syakani ke jeseng kanlong hang ni hasiliang ka roadside jong ke GS road bat kati ke surok Azalia Road kaban lek Sewiking bat yakni ke jakala reserve kenang tang nak bantah ki bawan ke jeseng yalam jong ka jeseng samla ke JP Synod layo jingbet ru nak dorbar sinong jeyau laj dom ban pendon kami ketika surok na waking haneng waking mar persya ke gate waking
hadu sengkesi school jayau bat ka pelau jong ka Mido Grande Hall ban penyang kali lada don kam ban le kumta kabalai onom sya syu ban penyang iki kali ha pelau school kanang ba kanom pentun ha ka ba penbet iki syuki bat kiwe ki kam ki badon kam na ka benta ki kali jong ki official jong ka jeseng samla ke pi sinot sep ngi la penbet ba ka parking jong ki kan long hang ni hap pelau jong ka counseling center jong ka balang ka basau na ka benta ki delegates bat ki nongwan jeseng on sya ban rung tang itu ki kali ki banwan ban drop tang hang ni hagit jong ka school bat kin sami pat lingba ka ni ka surok sinong ban le chate committee hall ban sami pat sya surok ba ki delegates ki bonra ki kali bat ki basamit kin pak shuai ki kali jong pi hang thia siliang JS road kumbalong bat hang thia Azalea road bat hadin kata pila ban selik sim delawai ki jeseng lakerpan ye kitu ki delegates ki bonra ki kali ki jong pi yo lesi pio ki ying jong ki ba umdon ka jaka parking ka balong safe ngi kerpat ye pi ki bakum kita pin sngoba tang shuwa gene gi jeseng ban lit report biang hang te counter ber pilek registration kenang baki volunteers kin pinbet ya ka jaka ka ba pin yang ka kali ha ka jaka ka basingan ka balang lingba ka jeseng samla klesiania ka traffic committee ka ba kentup ya ki nongkit kam jong ka sinong ki samla sinong ban penyat bet bat ban pet yakni ka kam kum tala kerpat ya bro bapin sngow baban buram yakini gijing penben batru i gijing penyat bet ki volunteers jong kat raping kanang bakan numdon kan uguno gijing pentun yaki wei pat ki riu pat ba ka baar wei pa gijing penbena kani kalong na mata kini ki lai tali ki choir ba hadien belawai gani jeseng pin sngow baban syong ka jaka ka bapisong bat ki try jong kini ki yeng kin sawan syau yapi na ka jaka ka bapisong kata ke choir jong ke choir jong ka balang mau madan maukar kan net hayeng ingkong Esther rendem hang ni hayorung hem ke choir jong ka balang Presbyterian Put Muri kin let hakini ki artli ki yeng ke yeng ingkong Roosevelt khar bat iba H bla bat ke choir jong ka balang Presbyterian Mauyong kan let hayeng ingkong Prisino maulong kebadan hanong lum kumtal kerpat ipi sngoba ban buram ya kani gijing penbet jong kabalang bat la kerpat ru iki dekhot iki delegates bat iki nongkit kam ne se ki ba pidang syo ban register pimpat simyo ban ne ying jong register pin sngoban lawai kani giseng pin let hang te plau school ki volunteers kin se alami pi tu ki ying kanang ba gijing pen kre jong ki tra jong ki ying ki ba ap ya pi kanum long ka basep nang ta ka don kani ka wei gijing pin bana ba ka don ka wei ka back jong ki kentei ka bala kum klet hang te registration counter hakapor bekile ya ka registration kum ta la kerpat i badai itrai ba pila ban salik sim nang te na ka help desk ka badan flow school tang shuai kani ka jeseng ka ba khaddu ka jing pin bana ka dei ka bawan na ka healthcare sub committee ka baong begitu ki badan duty ki nurse leng ki doctor ki badan duty hak ni ka sngiu trai ken poino hang ni hap law school bani mi ringkat da ka ju ka kali kata hakapor khandai siteng min step kitu ki badan duty min step bara kapor si khat ar siteng janmit kitu ki badan duty min sngi Reverend Chairman kita kilong gijing pin bana nakaliang jong ka balang Kitu gilang kijing pentep bat jing penbena na kaliang jongka jiseng samla sinot bat kum juru na kaliang jongka balang te kijing kerpan kalong na kabenta jongi kum ki dekhot bat di delegates ngin buram yek ai ka ba kum ka balang kala pentep bat ru khnang bakalong ka babet ka babiang na kabenta kijing syakri blai ki jongi bat ru na kabenta ka emlang sa lang hi ka bangi don kat bangi dang dang ya don hagani ka jaka Kublai Shibun teman besan marbanyang ya ke kubur
ka jilap na kaktien ka jong blai ka bapi pilawan ra kum gini kapor mengenget skam ka dai ka bau blai ula kran ula pasiau na ka benta jong pi ha ka jengim ka jong pi ka shimat ya ka yeng ka sam kumju ka balong ru ka kubor ka don bor na ka benta jongi iwei paiwei hakum gini kapor ni penpau ka jeng sngongu yo blai na ka benta kani ka kubor bat ni kerku kerdo ye pi teman mesan bau blai nang penon kam ye pi ha kanu ka benta ka bau khot na ka benta ka buram ka jong uhi man ni pha ru ye pi da ka jing sngongu da ka jing sngo buram ye pi oi perlok ke blayawan ringkat ni sngo thu ye ka yeng ka sam ka ba pi pilawan banyalam hakum kani ka por na ka benta jong pi ye ka yeng ka sam ki perlok ipa ipi da ka jing kerku kerdo bau blai un yalam ye pi kum bau lawan yalam hagani ka jaka da ka jing suk da ka jing keman un yalam ru ye pi haba pilik pai shela ka jong ka yeng ka sam bat kumju shela ka jong ka balang nin yo ban penwai no ye ni ka jing shakri ka jong yo blai hagani ka jan mit ni ai ku blai bat ni ai ka jing kerku kerdo ya baro ke ba yo bne shem benta lingba jong kani ka jing sang hi baro kawai nganum jer kertang yaki baro henrei ngai kublai yapi iwai paiwai ninyo ban penwai yang ni kejing syakri kejong yu blai da kejing wai ka balai spa nyopau hau jisu ngala aiti baro ngala aiti lot ngai ye u ngan shani aru man kasngi hadu kabakut ka kubor jong kajing yalap hagani ka jan miet kalong u jisu ulong ka jubam naga benta kalong yeng kalong sam ka jonga ka jong pi ya ka jing im ka jonga bat ka jong pi gidon ki bapet lingba jogani ka social media ko malaong gidon lingba jogani ka tendong pensawa pidon hakijaka ki baper ki jong pi batru piladon ka jingya ka jingya kot ka jong pi baru blai haka jingya dai ka shimat ka jong piling ba kani ka kubor ka ba pilay osngau mat kerpangi kini ki bawan ban IT shakmat u jisu ulang ka jubam na ka benta jong pi ngin yang ban ruai kani ka jingruai ka blai spa nyau pau bat ngin sayo ban penwai ko mungalaong na ka benta jong pi ki blewan shakmat ki don ki counselor ki ban sayarap na ka benta jong pi walet pai shalayeng rengkat bat ka jing kiamen sim ka jong pi kumba pilawan shakmat ki don ki counselor ki don ka prayer cell ka baduai na ka benta jong pi ya thu ya kita ki jing bangin ya kershan lam ya piru ha ki jing duai pinlet pai shalayeng rengkat jaga jing tmai men sim rengkat ya ki jing ket ki jong pi ki bakia la shimno pinlet pai da ka jing keman bat da ka jing tengan ni yang nyerwai ke jirwai ka balai spa nyopau berhadian balakut ke ni ke jirwai penpau ke jing sngongu ke jing don ringkat jong executive secretary in charge jong ke jing sang samla ke jipi sinat sapngi ben sngo bahaban ai ye ke jing kerku bat penwai ke jirwai ka balai spa nyopau Jisu ngala aiti baro ngala aiti lun ngan idyau ngan shanyaru man kasihadu bakun ngala aiti konong ben em ngala ai ti lu ha u jisu ngala ai ti ha ki ja chong u ngaden
ngakwae ba merumen long ujonga lai kajing ai e tu te ngala ai di lu ai di lu baro ha me jisu konong pen em ngala ai di lu ha u jisu ngala ai di lut ha me putrai pen dap yang da borjong me ki jing ke rutu ai ngala ai di lu ai di lu baro ha me jisu konong pen em ngala ai di lu ha u jisu ngala ai di ku ding deng ha nga tu treng ka jing pen em ba ai jing kmen burom ya u bleng ngala ai di lu ai di lu baro ha me jisu konong pen em ngala ai di lu Ngidawai. Try to pelajeng ida kijing kerku kebakan saitam kijome. Baturai ruba kijing ai e kijong Yesus Kristus butrai jongi. Kijing ba kijong blai kupana bom jukut seki bom jukut. Lemru berkijis lo kabatiang kabajan berkabajana e kijong munsimaku. Ai bakini kijing kerku blai kijome. Kini syongsa kini dorang kat lembat ki kon ki jome ko kanran. Kibagan ki miet ki la aiti tmai sheme. Loreng kadru lembat ni. Lem berubat ka balang hang dia maulai. Ki kon ki jome keleng setelah ki bangu ki bamani me. Nadu mentab sebom jukudru. Amen. Kumbala penbet